Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ngin ïa sdang noh ïa kane ka rynsan ïathir ka jong ngi ha kane ka nohphai sngi. Te kaba nyngkong nga sngew ban ai khublei ïa ki panelist jong ngi kiba la pynlait ïa ka por ban wan ban ïakren, ban ïathir ïa kane ka program kaba ka Batesi TV ka la pynbeit. Nangta nga pdiang sngewbha ruh ïa phi ki paidbah kiba na ka liang jong ka Batesi TV ka la invite ïa phi ïa kane ka por ha kane ka rynsan ïathir ka jong ngi. Te ka phang kaba mynta kaba ngi dei ban ïatai ha kane ka por ka dei ka Khasi Hills Autonomous District Council nomination and election of the CEM, the Deputy CEM and elector of Hima Maharam Act 2006 and Maharam CEMship Administration Rule 2009. Kata ka dei ka phang kaba ka Batesi ka kwah, ka la wanrah mynta hangne ban ïatai. Te kaba nyngkong mynta ngin shim shuwa ha kaba ïadei bad ka jingïaid lynti jong ka Hima Maharam haduh ba kan da poi ha u pud ba ka Maharam ka la ïoh ban shna ïa ka aiñ bad ka la ïoh ban pynlong ïa ka aiñ. Bad nga ngeit ba kane ka phang kan leit sha u Pa'im jong ngi, u Pa'im Niandro Syiemiong ba in ai ïa kane ka phang bad ka jingïaid lynti haduh ba kan da poi ha kane ka aiñ kaba long mynta. Ha kaba sdang nga kwah ban ïathuh ban pynkynmaw ïa phi baroh ki samla ba don ha kane ka por ba ïa ki riti ki dustur jong ka Hima Maharam kaba la don naduh ka long kumba la wan ban pynlong da ka jingthoh ban tohkit, ban lum thup ïa kita ki riti dustur ba thung syiem, thung myntri bad ki jinghiar pateng na ka pateng sha pateng. Ka long ba la pynlong da uta u DC Captain D Harvard, DC jong ka United Khasi Jaintia Hills, ka mut ka por sorkar phareng ha ka snem 1902. Bad u la wan hapoh Jakrem ha ka por jong u Syiem Kison Singh, ha ka por ka headquarter jong ka Hima ka dei hapoh Jakrem, ha ka 16 tarik jong u bnai December jong ka snem 1902. Te kata ka por la bthah lypa ïa u Syiem ban lum ïa ka dorbar ban khot ïa baroh ki elector, ki rangbah shnong bad ki rangbah, la poi kumba 100 tam ha kata ka por ba la lum ha kata ka jingïalang hapoh Jakrem. Te ha ka jingtohkit jong u, u la tohkit ïa ka tynrai jong ka jinglong syiem, ka tynrai jong ka jinglong lyngdoh, tynrai jong ka jinglong myntri ter. Bad lehse kane ka por kumba la sngewthuh na Bah John ba ym don por ban ïathir ïa kita kita baroh, da ai lad ïa nga ban ïathir ïa kita, lehse tang na liang jong nga marwei ruh ai shi kynta lehse ka lah ban shim minit. Dei la sngewthuh ba ka por kam ym ai ïa nga kumta. Te ngan shu pynlong noh ba kata ka dei ka jingsdang. Bad kaba bud nangta ka long ba ha kata ka por ba ngi sa tip haduh mynta ïa kata ka Harvard Report. Bun ba la ïoh copy ïa kata Harvard Report kylleng kylleng. Bad ka dei ka jinglum thup jong uto u Captain Harvard, kam dei tang ka Hima Maharam, u sdang nangne ban lehse ban lum thup ïa baroh ki hima Khasi. Hima Khasi ba kylleng kylleng. To kaba bud nangta kaba nga kwah ban kdew ka long ba naduh ba la wan ka District Council hapoh ka ri ba ïeit jong ngi, Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, ki la thaw ïa kawei ka Act, ka Act na bynta ban thung syiem, ban thung myntri, ban thung lyngdoh, ban kumno ban synshar ïa ka hima sima ha la ki jong ki jong ki ïit ki hima. Bad ïa kata la tip kum ka Khasi Jaintia Hills, United Khasi Jaintia Hills Appointment Association Act 1959. Te kata ka dang treikam haduh mynta kito ki hima ki bym pat don la ka jong ka Act, la ka jong ki rules. Te kata ba ngi shu kwah ban kdew lyngkot ruh. Te hadien kata Kaba lai ka long ba ka la don ka jingpyrshang lane ka jingpyrdak na ka liang jong ki nongïalam hapoh District Council kum ki CEM, kaba nga kwah ban kdew particular ka long ïa ka hima jong ngi, ka sdang ha u snem 1998, ha ka por jong Bah D R Nongkynrih ba long CEM ha kata ka por, ba u la kren ïa nga, u ong ba, Syiem, mynta phi hap ban thaw noh la ka jong ka aiñ, ban codify noh ïa ki riti ki dustur jong phi, khnang ba pynlong aiñ noh, khnang ba ka synshar khadar kan kham suk ïa phi. Ba ngin shu khleh jaktung ha kane ka Act kyllum jong ka District Council, u ong ba kan long kaba eh. Te namar kata la sdang ha u snem 1998 ka por Bah D R Nongkynrih. Bad ka la jia ter ter namar ba ïa ki jingpyrdak, ki jingtyrwa, ki kyndon radong, ban ïa kita ki ban codify ïa ki riti ki dustur. Ngi la wanrah, ngi la pyrdak, ngi la trei da ka executive dorbar na ka por sha ka por. Bad ngi la wanrah ban ïatai ha ka dorbar pyllun kaba ïalong shisien snem. Bad ka la don ruh ki dorbar pyllun kaba ngi khot kyrpang tang namar kane. Te lyngba ki nongïarap, nga ong ba ngi lah ban leh hi tang ma ngi, hynrei ngi don ki nongïarap kiba nabar ruh, kum ki riew aiñ khamtam, ngi da donkam kyrpang ban wan hapoh hima jong ngi ban pyrkhat ïa kata ka proposal, ka bill. Te hadien kata, ka la ïaid bad ngi dang lah ban pyndep ha ka snem 2006 ban pynlong aiñ ïa kata ka bill jong ngi. Ha u snem 2006 ha ka por ka jinglong CEM jong Bah H R Shylla. Kata kaba ngi la ïoh ïa ka Act kaba pura la jong. Te namar kata nga shu kwah ban kdew ruh hangne ba hapoh ka Khasi Hills Autonomous District Council ka jong ngi mynta, ki la don kumba 21 tylli ki hima kiba la don la ki jong ki jong ki Act. Na ki total kiba long, kiba don baroh 54, 54 ki hima. Kaba 25 ki hima tynrai, plus 29 ki British citizenship ki ong. Ba la thaw da ki sorkar phareng hyndai. Namar sorkar phareng hyndai, da administration jong ki ka long ba ban pynpait ïa ki hima sima baroh, ban thaw la ki jong ki citizenship, khnang ba kin tlot kine ki hima syiem, ba kin ïoh ban synshar ban bor la jong ki sorkar phareng. Te namar kata ka long ba, kumba nga la ong, na kine ki 54 tylli ki hima citizenship, British citizenship bad ki hima tynrai jong ngi 25, dang don haduh mynta tang 21 tylli ki hima kiba la ïoh la ki jong ki jong ki Act, la ki jong ki jong ki rules. To kata ka dei lyngkot. Kaba san ka long ba ki rules kaba la thoh hangne, kynthup ïa ki rules. Ki rules jong ngi kaba la pynmih, la pynjari bad la approve ha ka, la pynmih ha ka snem 2009. Ki rules ka mut la shna ïa ki rules na ka Meiñ Act. Ka la don ka provision ha ka Meiñ Act ban shna ïa ki rules, la ai bor ïa ka executive dorbar jong ka hima, bad ïa approve da ka dorbar pyllun, bad sa rah sha ka Council ban ïoh ka jingpynskhem na ka Council. Ïa kata ngi la leh, bad ka la shim por hi katto katne snem, ka dei ban ïatai bniah na ka liang jong ka dorbar hima, na ka executive dorbar bad ka full dorbar, la pynlong kam ha ka snem 2009. Te ka mynta kawei pat kaba hynriew, nga shu kwah ban ïathuh hangne ba halor kine ki rules, ki aiñ, ka Act bad ki rules jong ka hima ba ngi la don lypa, kaba ngi la ju ïakren barabor ha ki dorbar hima, naduh ka executive dorbar khamtam ha ka full dorbar, ba ngi khatduh shisien snem, ngi la ai jingmut, ngi la tyrwa sha baroh ki myntri ki lyngdoh, khamtam ki myntri ba bat ïa ka bor kum ki khlieh synshar jong ki shnong. Ngi la tyrwa lane ngi la ai jingmut ba sngewbha ban thaw noh la ki jong ki jong ki riti synshar jong ki shnong, hawei ba kwai shnong, ba pynsong nongrim ha kane ka Act 2006 bad ki rules 2009. Te haduh mynta ki don hi ki shnong kiba la dep ïa ki puta, saw san tylli ki shnong ki la dep ïa kata, ki la shna la ki jong ki jong, ki ong ki constitution jong ki shnong. Ka mut ka riti synshar, riti pynïaid riti synshar jong ki shnong, da kaba pynshong nongrim halor kine ki Act ba ka dei, ba ka hima ka la don. Te na ka liang jong nga namar ba ïa ong ka por ba ka la lyngkot, te nga shu kyrpad ïa u nongïalam Bah John ba lada phi dang shah ïa nga te ka bynta kaba ar nga sa kren shibit sa ïa ka amendment. Te khublei shibun. Khublei shibun. Ngi la ïoh ïa kato ka jingpynshai ïa ka history lyngkot jong ka Maram Act. Te mynta ngin ïaid noh ha kawei pat ka bynta. Kata ka bynta ka dei ka, kaei ka jingsngew ne ka jingïohi jong phi u Syiem, Myntri Lyngdoh, ki nongïasaid aiñ, nongïalam seng bhalang ïa kane ka aiñ, la ka la biang ne em kumba ka long? La ngi donkam ne em ban pynkylla ïa ka, kaei ka jingduna ne phi ïohi ba dei ban weng ne hap ban pyndap shuh shuh ïa kane ka aiñ? Te da ba burom ïa ka Batesi Channel, khamtam i Bah John iba la khot na ka bynta ba ngin wan ha kane ka jingïathir, kane ka panel discussion ha kaba dei bad kane ka aiñ jong ka Hima Maharam jong ngi. Ngi don ha kane ka jaka kumba phi la tip, naduh i Bah Dmik ba dei iwei i Lyngdoh, nangta Bah Frodman ba dei i nongïalam jong ka KSU, nangta i Paiem iba dei ruh u kpa, long kum u kpa jong ka Hima, ba dei nga trai ka dei na ka daw ka jong i ba kan dei ka ak ruh ha u snem 2006 ka la mih pyrthei. Ngi don lang ruh na ka liang jong i Bah Prosper iba dei ruh iwei rangbah i myntri jong kane ka Hima. Te shuwa ba ngan kren ïa kaei kaba na ka liang jong ka ïing ka kli, na ka buit jingkylli na ka bynta jong nga, nga sngewkwah ban ong khyndiat ba ha kaba dei bad ka source of law, ka customary ka dei kawei ka source of law. Ba ha kaba dei bad ka aiñ, kane ka Maharam Act jong ngi ka long mostly ka dei kaba wan ka mih, kane ka Maharam Act ka dei na ka daw jong ka customary. Na kata ka daw long ba ka jingwanrah ïa kane ka Act ka long ba ban codify ïa ki aiñ, ki kanun, ïa ki riti ki dustur. Te ha kaba nyngkong haba pule ïa kane ka Act, ka long nga shem ba it's well drafted, ka dei kaba ki la da puson bha, ki la da ba pyrkhat sani bha na ka bynta shuwa ban wanrah ïa ka aiñ. Namar ba lada kam long kumta ngam trai ka long kumba ka long kumne. Hynrei ha man ki aiñ ka don beit ka jingduna. Ka don beit ka jingduna. Lada phi wanrah, lada kumba ka ong hapoh jong ka ri India, ka Indian Constitution ka dei ka Bible jong ka ri India ka jong ngi. Kajuh ruh kane ka Act ka jong ngi ka long kum ka Bible ïa ka rukom pynïaid ïa ka hima ka sima. Bad ha man ki aiñ ki don beit ki jingduna kumba ong ïa phi. Bad na kata ka daw ngi hap donkam beit ki review clause lane ki amendment clause. Kata ka dei kaba donkam ba ngi hap ngi. Haba nga peit ïa kane ka, ha kaba dei bad kane, haba peit ïa ka Maharam Act jong ngi pat de, it's absent na ka bynta ka review clause bad ka amendment. Te hynrei ka saving clause pat de ka don da. Te ha kaba dei bad ka jingthaw ïa ki aiñ, ha kaba dei bad ka jingthaw ïa ki aiñ, na ka por sha ka por, na ka liang jong ka ri, jong ka hima, jong ki jylla bad kumta ter ter, haba ki wanrah ïa kino kino ki aiñ, ki hap ban ïaid katkum ka por. Kim lah ban shu ong ba ïa kaei kaba leh mynshuwa 100 snem lane 200 snem ngi hap bud kumba ka long mynta. Kaei. Nangta nalor kata ka jingwanrah ïa kane ka aiñ, ngi ha jingshisha mynshuwa ngi don ïa kane ka United Khasi kumba la kren i Paiem, United Khasi Jaintia Appointment and Succession Act 1959. Ha kane ka dei ka Parent Act kaba ngi sa ïoh ïa kine kiwei kiwei. Namar ba ha ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi don la ka jong ka jong ka hima. Bad haba phi ïaid ha ka jong ka jong ka hima, ki don la ka jong ka jong ka rukom pynïaid. Ha ka riti ka dustur, ban pynïaid ki jinglong syiem, ban pynïaid ïa ki shnong, ban pynïaid ïa ki thaw bad kumta ter ter. Na kata ka daw, ka jingwanrah jong ka separate act hapoh jong ka Hima Maharam ka dei kawei na ka bynta ban pyni ba kumno ngi leh bad kumno ngi bud. Hynrei khyndiat ha kaba dei bad kane ka aiñ, khyndiat nga sngewkwah ban pashat namar ba ka don kawei ka clause ha kaba dei bad ka, lada phi peit ha ka shaphang ka dorbar hima, lane ka executive dorbar. Ha kane ngi la i ba kumno ban appoint ïa u syiem, ïa u acting bad kumta ter ter. Bad ki ong ba dei ban leh na ka liang ka dorbar hima bad kumta ter ter. Hynrei ka khlem kren pat de, ka khlem ong ba la ka EC jong ka dorbar hima ka dei permanent body lane ka dorbar hima ka dei permanent body. Namar ba katkum kaba pynïaid ka long ba lada u syiem u resign lane nano kano kano ka daw ka dei ban leit shapoh ka dorbar hima. Te ka khlem define bha ha kaba ïadei bad kata, ha kaba ïadei bad kata ka clause ba ong ba kane ka dorbar hima ka dei ka permanent house, ka dei ka permanent body lane kumta ter ter. Namar ba shisien ba, katkum kane ka Act, shisien ba na ka liang jong u syiem u la resign, na kaei ka jingba sngewthuh jong nga ka long ba kane ka dorbar hima ka dei ban duh. Namar kam don kum kata, kam don ka definition. Te nangta sa kiwei kiwei kumba phi peit, ba phi peit, namar ba ngi tip ba ki don hapoh jong ka hima maharam jong ngi ruh ki don ki right. Ki don ki right. Ba nga peit na ka bynta ka rules ka batai, hynrei ha jingshisha long ba ka dei ban don, ka dei ban wanrah ïa kaei kaba wanrah hapoh jong ka Act, khnang ba, namar ba ngi da donkam ban wanrah ïa ka Act ka long ba ngin define ïa kaei ka power and function, ïa kaba ïadei bad ki right ki dorbar, namar ba lada phi peit ïa ka dorbar, ïa ki dorbar shnong, ïa kiei, ka define khyndiat na ka bynta kiei. To khublei shibun, khublei shibun ma Kynpham. Ha ka jingshisha la donkam ban ïathuh ruh mynne, ong ngin ai por 5 minit mo. Nga shu ai lad tang ïa i pa i mynne haduh 10 minit namar ba ngi tip ba ngi hap ban pule ïa ka jingsdang jong ka jingwan jong ka Act, te ka mut long ka donkam ïa ka jingkren kaba kham jrong. Te hynrei namar ba ka jingkyrkieh jong ngi mynta namar ka por ka jingsdang ïa kane ka panel discussion jong ngi ka la jngai palat, ka la shim por, te nga la kum wat da ngi ruh ngi la kum ïaid noh shakhmat khlem da introduce ïa kaei kaei, khlem da batai ïa ki aiñ ki rule, hynrei te to mynta ngi shim ba baroh ki jingïakren jong ngi kin long ba 5 minit. Te kajuh ka phang ngan leit sha i Babu Pros ba in ai kaei ka jingmut ka jong phi ban pyn ai jingmut halor kane. Kaba ïadei bad kane ka jingdon jong ka Maram Act, la sngew ba ka long sha kaei kaei ka jingkyrkhu ïa ka hima ka jong ngi, to ngin ym ïakren kiwei pat. Bad ym tang kata hynrei na kane ka Maram Act da to ngi ïoh ha kaba ngin ïoh ruh ban pynbeit ïa ka rukom synshar shnong thaw, ki shnong ki thaw jong ngi. Bad ngi la lah ban shna ïa ki rukom pynïaid shnong, ïa ki constitution ïa ki shnong. Te kaba ngi pynshong nongrim ïa ki khmih na kane ka Act. Te kane ka Act ka la ïarap shibun ïa ngi ki dorbar shnong ruh. Te haba dei ka hima ruh nga i ba ka long sha ka jingmyntoi. Namar lyngba jong ka jingdon jong ka Act ngi i ba ka kham duna kata ka, namar ka Act ka wanrah ïa ka hima ban teh song ka hima ïa ka jinglong kawei. Kaba ar pat ka wanrah ruh ïa kaba ïadei bad ka jinglong syiem ruh. Namar ngi peit, nga sngew ong kumta namar ha kine ki por ba la leit ngim pat ïa long rangbah shnong ruh. Sa ïohi ïa ka jing suspend kha kha ïa ki syiem. Bad kane ka klen, kane ka ktah shibun ïa ka jingïaid beit ïa riti jong ki hima. Ki wanrah ki kynrum kynram ha ki hima. Hynrei ka jingdon ka Act ka la ïada ïa kata. Ban ym don mano mano ba la wan shu shim kabu, lada ka dei kaba shongnia. Te kata ka dei kawei ba kan lait na ka jingleh politics jongno re jongno. Te kata ka dei ka ngi i ba ka long kaba donkam shibun ka jingdon jong kane ka Act. Te kumba la kdew ba kynpham ba ha kano kano ka jingshna aiñ, te ki don sha ki lah ban don ki jingduna nangtai. Te hynrei kaba ngi la ïa don mynta ha ka hima, khamtam ngi don ka executive committee jong ka hima. Ngim pat da shem kata kaba ngi ïohi ba ka don, kaba ngi da donkam kyrkieh ïa kaban ong ba ngin review lane ngin amend. Te hynrei kata te ka shong eh ruh ha ka jingsngewthuh jong ngi naduh ki shnong ki thaw ki dorbar shnong. Kumno lada ki i ba ka donkam ban add ne ban minus, kata ka shong eh ha ka jingsngewthuh jong ki dorbar shnong. Te nga sngew ban ong shuwa tang kumta ha kaba ïadei bad kane ka phang. Hadien ba la sngap ïa ka jingpan jingmut na jingkylli jong phi Bah John, ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga pynithuh ïa phi ba hangne la thoh Basan, ngam dei Basan. Nga dei u Secretary Rikhain Lyngdoh Nonglyngkin, Executive Secretary jong ka kur Lyngdoh Nonglyngkin, ba la pynskhem bad ithuh da u Syiem ha ka snem 1993. Te nga sngew ïa U Blei ba phi khot ïa nga ba ngan wan pynpaw ha khmat jong phi kumne. Lyngkot shah ïa nga ïa ka Hima Maharam la seng da ki San Lyngdoh bad u Basan. Ïa ka snem ngi la wad bniah, ki don tang bym don por. Bad hadien kine ki San Lyngdoh ki la pynlong ïa ka hima. Bad ka hima ka la ïaid. Bah Dominic, nga sngew ban ong kumne. Kam dei kata ban ngin ïakren shaphang kata, ka la lait na kane ka jingïakren ka jong ngi. Nga shim ïa kane ka phang ba ong kaei ka jingsngew ne ka jingïohi jong phi halor kane ka aiñ. Te ngin ïakren ïa kaba ïadei bad kane ka phang, ngim da donkam than ïa kita namar ha ïa kita ki jingkren jong phi ngin ïakren ha kawei ki por. To, to. Te namar kata, haba la seng ïa ka Hima Maharam, nga ïohi ha kane ka Act ba dang donkam ban pynrung ba kita ki nongseng ki dei ban long ki permanent kum ki Lyngdoh bad Basan. Namar kine ki Lyngdoh ki hiar pateng na ka kur bad ki tip bha. Hynrei ki myntri pat de ki lah ban long kiba shu wan shongkha na bar jong ka hima. Te namar kata ha kane ka Act haba nga peit kam long kumta. Kine ki Lyngdoh ki nongseng ki long tang kum ki myntri. Namar kata nga kwah ban ong kumba ong mynne ba confirm ba lada jia ba ym don syiem, ka Harper Report kaba 16 tarik December 1902, lada ngam bakla sa peit bha, ka ong ba lada ym don syiem ki Lyngdoh kin shim ïa ka kam ban pynïaid hima. Te tang kata, khublei shibun. Te to khublei shibun Bah Dominic, me phi la ai ïa kata ka jingmut ka jong phi. Te mynta ngin ïaid sa sha i Bah Rodman Nongrum. Kaei ka jingmut ka jong phi ba phin pynshai ha kane ka por ha kaba ïadei bad kane ka phang? Khublei shibun Bah John ba pynïaid ïa kane ka panel discussion ha kane ka por. Ki panelist bad khamtam ïa ki khun ki hajar ki paidbah ba don lang ha kane ka por ba mynta. Te nga sngewthuh ba ka por ka ngim don. Te ngin shu ïaid beit haba ïadei bad kane ka Khasi Hills Autonomous District Nomination and Appointment of the Syiem, Deputy Syiem and Electors of Hima Maharam Act 2006 bad ka Maharam Syiemship Administration Rules 2009. Te nga kwah ban wanrah hangne tang ïa namar hooid lada ngi pyrkhat pyrkhat ka long ba ngi sngewkmen ba ka don ka aiñ. Ngi sngewkmen ba ka Hima Maharam ka la ïoh ïa ka jingithuh da kaba ka translate ïa kita ki riti ki dustur sha ki kot ki sla. Namar kumba ong ki riti ki dustur ka long ba ki dei ki bynta kiba bunsien ha ki por mynshuwa ngi shu bud da kaba ïathuh khana pateng ha pateng. Hynrei mynta ngi la translate ïa kita ki riti ki dustur haba ïadei bad ban kylla sha kita ki jingthoh jingtar ha ki kot ki sla. Te ngam don por ban kren bun ktien haba ïadei bad kita kiei kiei. Hynrei nga shu wan kwah ban kdew hangne ban wanrah ïa kita ki jingduna kiba donkam ban amend lane ban pynkylla hapoh jong kane ka Maharam Act 2006 bad ka Maharam Syiemship Rules 2009. Kaba nyngkong ka long ba lada ngi peit ha ka Maharam Act 2006 ïa ka section kaba 5, ba lada ngi peit ïa ka Maharam Rules 2009 ïa ka section, o ïa ka rule 31. Hangto ka long ba ka kdew shaphang ka term of office jong u syiem. Haba ïadei bad ka term lane kita ki condition ban buh ïa u syiem kumno ban long syiem lane kumno ban shah weng syiem. Hynrei kaei kaba nga ïohi hangne ka long ba lada ïanujor ïa kita ki terms of office lane ki condition ba buh ïa u syiem lada compare kiwei ki hima ka long ba hangne hapoh Hima Maharam ka long ba ka long very limited. Ka long very limited, ka long ba kim da shai ki jingbuh kyndon haduh katta katta. Namar ba hooid Ki don ki katto katne ki bynta kiba ngam lah ban kdew lehse phin ïa peit hapoh jong ka aiñ kiei kita ki bynta ba u syiem u lah ban shah weng. Hynrei hangto pat la thoh lada phi peit ha ka section 5 ha ka rule jong ka Maharam Act bad ka rule 12 jong ka Maharam Rules. Phin lap ba ha kato ka bynta ka long ba la ong ba tang ki myntri lane ki lyngdoh ba kiba lah ban ujor ïa, ki ong ba kiba lah ban ujor ïa u syiem tang ba kan wan shuwa ka dorbar hima. Theoretically, lada ngi shu pyrkhat ngi sngew ba ka biang bha kata. Hynrei lada ngi pyndonkam practically, ka mut kata kan ym poi shano shano, kan poi hi uwei u briew bad kan poi hi ban ym lah ban khlem ïa u syiem. Ngam ong i syiem nian, ngam ong ïa phi da kaba burom, hynrei ïa uno uno ruh u syiem jong ka Maharam. Te ha jingshisha ka jingïaid jingmut jong nga ka long kumne. Nalor ba la ai bor ïa ka dorbar hima, hadien ba ka don ka jingujor dorbar hima, ka dei ban don sa kawei ka provision, ka dei ban don sa kawei ka rule, ka dei ban don sa kawei ka bynta ban add ha kane ka section kaba 5, da kaba ong ba shu buh mynta lada u syiem u leh donbor, u leh palat ïa katkum ki riti ki dustur lane katkum ka riti synshar trai ri. Ka dei ban don sa kawei ka provision ban ong ba lada don ka bynta, haba don ka inquiry na kano kano ka bor, ka lah ban dei na ka hima, ka lah ban dei District Council, ka long ba khnang ba kata ka inquiry kan long fair, ka dei ban don kaba ong ba lada ngi ong ka ktien nongwei ki ong ba suspension pending inquiry. Ka mut dei ban suspend shuwa ïa uta u syiem khnang ban ïoh ïa kata ka inquiry kaba beit kaba khuid bad kumta ter ter. Te kaba ar pat ka long kaba nga kwah ban wanrah ki jingduna, ka dei ka bor, ka iktiar, ka kyrdan jong ki lyngdoh bad ki myntri. I lyngdoh mynne i ong ba dei kata ka dorbar seng lyngdoh ha ka snem 1479 kaba la lum ïa kata dorbar namar mynshuwa ki don hynñiew tylli ki shnong, 1479. Kita ki hynñiew tylli ki shnong ki dei ha ka por jong u syiem, jong Syiem Shillong. Ha ka snem 1510 ka don kata ka dorbar ba nyngkong jong kata ka seng lyngdoh ban ong ba ngin ïa thung syiem. Lada donkam ngi lah ban thung syiem mynno mynno por. 1580 la thung syiem nyngkong bad la ong ba tang ki lyngdoh kiba lah ban thung syiem. Kata ka jingshisha. Ha ka snem 1800 ki mih ki myntri. Ha ka snem 1877 ki myntri ki ïoh nyngkong ban thung ïa u syiem. Kata ka dei bad lada ngi peit ïa ki riti ki dustur namar ki ong ba ka hima Maharam ka long ba ka dei ba ka rukom thung lane ki electors lane kita ki nongjied ka long ba ka long katkum ka customary practice. Te kaei kaba lane kaba kum ki riti synshar trai ri. Kaei ba kwah ban ong ka long ha ka hima Maharam ka long ba ha ki snem kiba mynshuwa ka long na kawei ka spah snem, na kawei ka phew snem sha kawei phew snem, ka mut kita ki dustur ki kylla. Bad kumba ong mynne ka long ba dei ka snem 1903 lyngba kata ka Harbord Report kaba wan shim report uta u Deputy Commissioner hapoh Jakrem ba ki sa pynskhem ïa kita ki nongthung ki nongjied syiem. Hynrei kaba nga ong hangne ka long ba haba dei bad ka kyrdan jong ki myntri bad ki lyngdoh. Ka section 8 jong ka Maharam Act bad ka rule 4 jong ka Maharam Rules kam shym la kdew shai ïa ka bor, ïa ka kyrdan, ïa ka iktiar ba u myntri lane u lyngdoh u dei ban don. To, khublei shibun ma Floyd, ka por ka la ïaid kumba 5 minit. Nga hap ban shim hi ïa ka por ba ngin ïaid mar khnang ba kan long kaba ïaid beit ïa ryntih. Te mynta ngin poi biang sha i Paiem. Kaba dei kajuh ka phang, kaei ka jingsngew ne ka jingïohi ka jong phi kum u syiem ïa kane kajuh ka phang mo. Ne, kaei ka jingduna ba phi ïohi bad ban weng ne ban pyndap shuh shuh ïa kane ka aiñ. Bah John, ha kane ka por kumba nga la ong naduh ba sdang ba nga don ar bynta ban pynsngew ha kane ka jingkynduh lang jong ki seng samla, jong ki seng balang bad ha ka initiative jong phi kum ka BTC. Ka bynta kaba ar kaba nga don ban ong ka long shaphang ka amendment. Shaphang ka amendment. Mar shu ba kine ki panelist kiba la ïakren hi ki la kdew ïa kata ba donkam amendment. Te kaei kaba nga kwah ban ïathuh hangne ka long ba ym dei ïa kaba nga lah ban propose amendment ei ei na jong nga, nga ïathuh ïa kaei kaba la jia. Bad kata kaba la jia ka long ba la don artylli ki amendment ïa ka Act 2006 jong ka Hima Maharam. Ka amendment kaba nyngkong ka dei ka first amendment jong ka snem 2010. Bad kata ka long ba na ka liang jong phi ka amendment ka long ba kano kano ka amendment ka jingpynkylla ka jingat ne ban weng ïa kano kano ka long ka dei ban wan lyngba ka dorbar hima kum ka trai. Ban wan lyngba ka dorbar hima ban ïa discuss. Bad ka dorbar hima lada ka i ba ka dei kane ka mut ka sa phah sha council ban pyndonkam. Te ka amendment kaba nyngkong, u hajar 10 ma ka ong, ka dei tang ki correction ïa ki kyrteng ïa ki designation jong ki lyngdoh bad ki rkhaiñ kiba ki lyngdoh ki in charge lane ki mihkhmat. Itang ita, i ba long simple le barit, ba na liang jong ka hima ruh ngim don ei ei ban ong. Te ka la ïaid ka amendment ba nyngkong. Ka amendment kaba ar, ka mut ka sdang naduh u snem 2015 ter ter, 2017, bad ha kata ka por ka mut ka amendment kaba la pyrshang na shabar kam shym wan napoh ka dorbar hima. Bad ngi la khmih lynti, ngi la ap ba la kumno kumno ruh, lada ka don ka jingtyrwa kaba nangno nangno ruh, hynrei ka dei ban ïaid lyngba dorbar hima ba ngin ïa discuss, ba ngin ïa ther, ban ïa tai la kaba dei, la kaba lait, ne ban ïa pyndap, ban ïa weng. Te hynrei kata kam shym long kam. Bad kata amendment ka dei kaba la pynkhreh na sha District Council kiba don ha ka bor, bad ha ka 2009 ki la wanrah kata ka amendment na bynta ban ai bor kyrpang ïa kawei na ki kyntoit jong ka hima maharam, bad kata ka dei Sohsynper. Bad la ai kyndon kata ban ai kyrpang ïa ka bor ïa Sohsynper. Te na liang jong ngi ki la pass ïa kata ka bill, amendment bill, jong 2019 ha ka 25 tarik u bnai July jong u snem 19, 2019. Te ngi mar shu bnai kata ngi thoh khang beit beit sha u Governor, sha ka DCA. Bad na ka liang ka DCA, na liang Governor ki la sngap ïa kata bad ki la pynphai noh sha Council, ngi khlem pdiang ban assent Governor. Governor la jubab ba ym assent ïa kata. Te hadien kata ka la mih biang ka jingpyrshang ban phah assent Governor sa shisien ïa kajuh ka amendment. Kata ka long ba dei ha u bnai 15 tarik September 2023, ki la leit ban ïakynduh beit beit da u Governor ba thymmai ban phah assent ïa kata ka amendment 2009. Amendment Act 2009. Te uta u Governor la assent beit. Bad haba la assent, te kata ka long ba na ka liang jong ka hima, namar kim sngap shuh ïa ka hima, ki khlem wan lyngba ka hima, ngim banse ban leit sha ki bor kiba kham jrong, sha ki bor jong ka aiñ, bad ngi la leit appeal sha High Court. Te ka High Court la register kum ka case number C384 jong ka snem 2023. Bad kata ka case namar ngam kwah ban pynjrong, ban batai ei, namar ba ka dang sahkut ha ka jingbishar. Ym pat rai. Te ba ym pat rai ka mut ba ngim lah ban ong ei ei. Te hynrei ka jingïaleh ka mut ba na liang jong ngi ka hima ngi la rai kut ba ngin ym shah da lei lei ruh ba ka treikam kata. Nga shu kwah ban kdew tang itei bynta ba kongsan eh ka long ba kata ka amendment ka la pynkylla ïa ka term jong ka jingtreikam jong u Myntri bad jong u Rangbah Shnong. Namar ka term jong u Myntri ka mut for life. Ka term jong u Rangbah Shnong long ki buh na ka hima ki buh 5 snem. Te hapoh kata ka Amendment Act jong District Council ki wanrah ba u Myntri bad u Rangbah Shnong ki long kajuh ka term 5 snem. Sorry, oh, 3 snem, 3 snem. 3 snem. Myntri u ne 3 snem, u Rangbah Shnong u 3 snem. Te ïa kata te hor ka dom ngim shah bad ngi la appeal bad mynta ka la jan imat na ka High Court ruh ka la jan step ban pynkut ïa ka kam ban ai ka rai. Khublei shibun. Kaba ar ha kaba ïadei bad kane ka phang ka long ba ha ka jingpeit ka jong phi kane ka aiñ ka ïahap ne em katkum ka riti dustur ne kaei ka jingai jingmut ban pynwandur ïa ka ban pynneh ïa ka riti synshar trai ri katkum ka riti dustur. Haba ngi peit ïa kane ka aiñ jong kane ka Maharam Act ngi shu kren lyngkot. Ki la don shibun ki bynta kiba don ka jingïapher bad ka riti dustur. Hadien ba ngi la don ïa ki lyngdoh, basan bad ki myntri, ki dang don ruh ki bynta ha ka rukom ka bor ka jong ki kumba la sngewbha mynne. Ka riti dustur kaba ka bor jong ki lyngdoh bad ki basan ki peit ruh ïa ka khyndew ka shyiap. Te namar kata ki myntri ki dei ki nongshar khlieh briew. Te namar kata ka riti dustur ka jinglong lyngdoh ka dei ban don ka bor ban pynneh ïa ka riti dustur ha rukom bat khyndew. Te nga ngam pynjrong, nga shu kwah ban shu batai lyngkot kumta, namar ban batai ïa ka history ruh ka jrong palat. Ïa namar kata nga shu kren beit ba dei ban pynkup bor ruh ïa ki lyngdoh ïa ki basan ba kin don la ka jong ka bor ha ka riti dustur, bad ki sordar shnong ki dei ban don la ka jong ka bor ha ka riti dustur. Khublei shibun. Te shuh shuh ngan ai sa i Babu Pros ha kaba ïadei bad kane ka phang kajuh. Ha ka jingpeit jong phi kane ka aiñ ka ïahap ne em bad ka riti ka dustur? Te ha ka jingpeit haba ngi pule ka Maram Act, haba ngi ong ïa kane ka, khamtam ïa kaei kaba ïadei bad ngi mynta, bad kane ka por ka juk mynta ngi sngew ba ka dang biang hi ïa ngi, khamtam ba ïadei bad ngi ki rangbah shnong rangbah thaw. Namar kumta ka dang long hi ba u myntri katba u dang lah ban trei u neh ha ka kam. Te kata ka long katkum ka riti ka dustur ka jong ngi, ka hima naduh utai utai. Te kata ka dei kawei. Te dei kawei kaba mon shu ong ïa kaei kaba ong Bah Dominic ha kaba ïadei bad ki kam khyndew kham shyiap. Ha ka dei ka jaka jong ngi na ka liang ka hima te, dang ha bakla ngim shym don kano kano kaba tuklar ong ïa ka rukom bat khyndew bat shyiap jong kino kino ki. Namar ki don ka rukom bat khyndew bat shyiap ha kane ka jaka jong ngi ba ki don ki da ki kur mo kiba bat kum ha ka dei ka area jong ngi ki san kur bad kum ter ter te kam shym don kano kano ka jingtuklar haba ïadei bad kata. Te sngew ba kaei kaei kaba don ha kane ka Maram Act ka ïahap hi bad ngi. Te lada ki don kino kino pat kiba ngi donkam ïa kaban ong ba ngi nang donkam shuh ka amendment, kata ruh nga sngew ba ka dei ban long hi kumta ba ka dorbar jong ka hima ka dei ban ïakren ïa kata bad ka lah ban leh ïa kata da kaba ka phah sha ka District Council. Ngan sngewbha sa i Bah Kynpham in pynshai ïa kane ka bynta. To, nga la ai introduction mynne ha kaba ïadei bad kane ka Act bad ha kaba ïadei bad kiwei kiwei ki Act. Khnang ngin sngewthuh ati sha long ba na ka liang jong ngi ngi don hangne. Kam da dei ba ngi interpret ïa ka law, namar interpret ïa ka law ka dei hapoh court, kam dei ha. Hynrei kaei kaba ngi shu ïa pynpaw ïa ka jingsngew jong ngi ïa kaei kaba ka don. Te na kata daw kaei kaba nga ong naduh mynne ka long ba haba man ki, ha man ki aiñ ka jingsdang ka long ba ngi hap appreciate ïa ki nongthaw. Kata ka dei ki nongpropose ne. Hynrei ynda ngi la sdang ban ïaid ter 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 ngi sdang ban peit la ka don ki duna, la ka don ka tam lane ha kano kano ka rukom. Te lada tam ngi hap ban weng, lada ka duna ngi hap ban add shuh. Na kata ka daw ba kane ka aiñ, kane ka Act, ka Maharam Act ka jong ngi long kynthup ïa ka rules, ka don ka jingduna. Nga ong ïa kata ba u long, ha man ki aiñ kam don ka perfect. Te hynrei kaei kaba namar ba ka jingïaid jong ka por, ngi hap ban ïaid jong ka por. Baroh shi katta ki ong ba, lada phi ïohi ba hapoh jong ka dorbar Khasi jong ngi, u dorbar Khasi jong ngi u ong ba tang uba don tymmen u lah ban shong dorbar. Te bad ka mut long ba u lah 18 snem shi jrong. Bad kane ka Act ruh ka don ka long kumta. Te hynrei long ba mynta lada phi peit sa kiwei kiwei ki, katkum ka jingïaid jong ka por, wat ki longkmie mynta ki la dawa ba ngi ruh ngi dei ban don lang ha ka bynta jong ka dorbar. Hynrei wat la katta ruh, te hi kaei kaba ngi ïohi ha kane ka Act ka long ba nga kwah ban khyndiat halor katu ka phang kaba nga kren mynne. Kane ka don ka clause jong kane ka jong ngi. Ka don kawei ka ha ka section kaba ar, ka clause D. The clause D jong ka section kaba ar jong ka Maram Act. Bad ha kajuh ka por ruh, haba ngi peit ïa kane ka sa kawei ka executive dorbar, ka clause G. Te namar ba kane katkum ka jingsngewthuh, katkum kane ka Act ka long ba haba ngi thaw, haba ngi ban ayu ban u syiem lada jia ba u resign, lada jia ba u ïap, lane jia hano hano rukom, long ba in absent ngi. Te ki la ong ba de, u lah ban dei u syiem khynnah lane u myntri uba senior lane kiba la ïa jied para ma ki dkhot jong katu ka dorbar. Hynrei ban define ïa kata ba ong ba kane ka executive dorbar lane ka dorbar hima ka dei ka permanent, kaba lah ban bat ïa kata ka bor. Namar khnang ba lashai lada ka long ka hano hano rukom ka mut long ba lada jia ba u syiem u resign, kaba mut long ba ka kham define ba la u acting, u lada u syiem khynnah u duh bor lane ki myntri ki duh bor lane ka dorbar, o ka executive dorbar ka duh bor lane ka dorbar hima ka duh bor. Kam don kata. Dei na kata ka daw long ba nga ngi ïohi kata ba khnang ba kan skhem lashai, kaba mut long ba as long katba dang ïaid ne, lada u syiem la jia ba u resign lane hano hano rukom ka mut long ba ki dei ban don kano kano ka permanent body ka ban peit ka caretaker kane ka bynta haduh ban da ïoh ïa u syiem ba pura. Ta ka dei kawei. Nangta kaba ar. Kaba ar mynta ngi dang ïohsngew ïa kaei kaba na ka liang jong u, na ka liang jong u Pa'im dang kren shaphang ki raid. Mynta namar ba nalor kaba ki da propose mynta ka amendment 2019, ïoh ha kaba ïadei bad ka raid South Sumper. Ki don ruh kiwei ki raid, nga tharai ki raid balat shatai, ki don kumba artylli. Te re ha kaba ïadei bad kata ka bor ruh ki khlem ong namar ba kane ka Act ka kren shaphang tang ïa u chief, acting chief, bad ïa ki elector, ka mut ki myntri ki. Te na kata ka daw long ba ha jingshisha na ka liang jong kumba kaba burom ïa kine ki san lyngdoh. Ki san lyngdoh ha jingshisha lada phi ong katno katno long ba ngan shim por khyndiat. Ba ngi da sngap ïa ka jingïathuhkhana hapoh ka maharam jong ngi. Ïa u syiem ki dei ki lyngdoh kiba leit khot, ki ban thung syiem. Nga tharai ngam bakla ïa kata. Te ki syiem, o ki lyngdoh ki leit khot ïa u syiem, ki ong ba ngin thung ïa phi kum u syiem, ta ka daw. Te mynta ka mut long ba ïa kita ki trai ngi khlem pat don, ngi pat define ïa kita, ka mut long ba ka don ka jingdon. Na kata ka daw to ngin ym kren than ïa kiwei kiwei, hynrei nga kren beit ïa ka jong ngi. Na kata ka daw long ba ka power jong ki lyngdoh ngi dei ban ai. Ngi dei ban ai. Kam dei ban duh. Nangta ha ka raid, ha ki raid ruh ka dei kaba donkam na ka bynta ba ngin ai ka bor. Kita kata. Te, khublei shibun. Ngan phai sa ïa i Pa'im ha kaba ïadei bad kane ka phang. Kaei ka jingmut ka jong phi ba phin ai ha kane ka por? Nga sngewbha ban ong kane namar ba dei ma ngi, dei ka dorbar hima kaba initiate, kaba sdang, kaba shna, kaba pynlong ïa ka aiñ, ïa ki rules baroh. Bad ha ka jingsngew jong ngi kum ki trai ki nongshna, ngi sngew ïa mynta ïa kam pat don jingduna ei ei. Te hynrei na shabar ki la lap jingduna, mynta ta daw ki la pyrshang ban amend na shabar ruh khlem ka jingtip dorbar hima, kumba nga la pule mynne. Hynrei jait ba ngi don ha kum kane ka panel discussion te, ka dei ka kam jong phi, ka hok jong phi baroh in mynne ka daw. Bad kata ba la lum thup te, ngin sa peit, ngin sa kri kaei ka lynti, ka lynti kaba bun ba te ba ïaid. Bad kata ka long ba ban wanrah ïa ka dorbar hima. Mo, please. Te khublei shibun. Te mynta ïa kajuh ka phang ngan hap phai sa hi samla Frontmen namar ngan ïaid beit kajuh kajuh baroh mo. Namar ba nga ba shai. Te ïa kane ka phang te sngewbha Frontmen ban ai ïa kane ka jingmut ha kane ka por. Na ka liang jong nga te nyngkong ka shuwa ba ngan poi sha kata mynta ka long ba hooid ngi tip ki riti ki dustur. Hynrei tang kawei ka long ba kaba ngin shai kumba ong mynne ba ka riti dustur jong lane ka riti synshar trai ri hapoh ka hima maharam ka pher na kawei ka phew snem sha kawei phew snem, na kawei ka spah snem sha kawei spah snem. Te kaba nga kwah ban ong kane ka por mynta ka long ba kumba ong mynne ba la kumno kumno ka mut ba haba dei ban weng ïa kita ki riti ki dustur ki bym ïahap shuh, ki ba ngi sngew ba kim ïahap. Bad dei ban pynrung pat ïa ki riti ki dustur ki ba long tynrai. Kumba ong mynne Bah Kynpham i kren shaphang kita ki ka bor ka iktiar ki lyngdoh mo. Kren ba bor ki iktiar lyngdoh. Dei ki lyngdoh kiba dei ki nongtyrwa, ki nongleit shaw syiem. Bad nyngkong lei ka long ba ha por ba thung syiem nyngkong ha ka snem 1580 ka long ba u syiem u synshar tang ki khlieh briew tang por. Hynrei suki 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 pat kumba ong ba ki lyngdoh ki duk bor naduh ha ka snem 1946. Namar ba hadien kata balei ha shuwa ba kine ki British kin leit noh, ki khot ïa ki syiem bad ki seng ïa kata ka Federation of Khasi States. Te kaei kaba nga kwah ban wanrah ha kane ka por mynta ka long ba Ki don ki bynta ba dei bad ki lyngdoh lane ki myntri kiba la shah sloit, kiba la shah pynduh bor, ka long ba ka dei pat mynta ka long ba ngin ïa phai dien biang kai. Mynne i ong ba shna ïa ka Maram Act ka long na ka Herbert Report. Uba u briew um dei uba da tip bha, hynrei u shu wan sngap kaei kaba jia na ki syiem lane hapoh Jakrem ha ka snem 1902. Kaei ka report ka jong ki, kaei ka jingong jong ki ka long ba u shu shim ïa kata. Hynrei mynta sa ba ong ba ka dei ba ngin phai dien biang, haba dei ba kumno ban pynkhlaiñ ïa kata, ban ai bor katkum ka riti dustur ïa ki myntri shnong, ïa ki lyngdoh, kumba ka dei ban long da kaba ngin phai dien. Ngan rah ka amendment, ngan ym kwah ban ong kiei kiba kum kita ki amendment ban ai bor ki myntri ki lyngdoh. Hynrei kaba nyngkong ka long la wanrah ïa ka amendment, dei ban phah sha ki dorbar kur, phah sha ki dorbar shnong, khnang ba kin ïoh ban pynsngew haba dei ba ka riti dustur jong ha ka jingpynïaid jong ki lyngdoh lane ha ka jingpynïaid jong ki myntri shnong bad kumta ter ter. Kaba ar, mynne i Bah Kynpham i kren shaphang ki raid. Nga ruh nga kwah ban wanrah hangne mo. Ki raid ka long ba baroh ngi tip, shu buh nuksa. Mynta ki ong ka don ka raid Saw Symper, ka raid Ryngkor Balat dei. Hynrei mynshuwa, ha ki por mynshuwa ka don kata ka raid kaba ki ong ka raid War Phra Kynbat. Ka don kata ka raid. Hynrei hadien ba mih kane ka aiñ, bad u ngan shu batai biang ba kane ka raid War Phra Kynbat ka long ba u nongpeit, u nongkhmih u dei u Basan da Mawlein. Ka mut ba u ba dei ba mih na ka jait Sangleiñ. Hadien ba mih kane ka aiñ bad kaei kaba nga sngewthuh, kaei kaba nga tip, kaei kaba baroh ki tip, khamtam ki myntri shnong lane ki shnong kiba don kito kiba hap hapoh ka War Phra Kynbat, kiba kynthup khyndai shnong, naduh ka Sarin, Raibah, Mawpait, Nongkynbah, Domsken, Mawpud, Dommawlein, Mawkaroiñ, Kynïong, hadien kata ka wan ka Umpung, ka Pynsohsham, Nongthymmai bad kiwei kiwei ki shnong. Te ka mut ba hashwa ban shna kane ka aiñ pat, khlem shym la consult lang ïa kita ki nongshong shnong ïa kata. Te kaei kaba nga kwah ban ong ka long kumne, kaba nyngkong ka long ba donkam ban amend, phah ïa kata ka proposed amendment lane kata ka pyntip sha ki shnong ba kin ïakren dorbar shnong, pyntip sha ki lyngdoh ba kin kren hapoh kur. Bad ha kajuh ka por ka long ba dei ban recognize lane ban ithuh ïa kata ki raid kiba la don mynshuwa kum kata ka raid War Phra Kynbat bad kiwei kiwei ki raid. Khnang ba namar kumba ong mynta ka long ba ïa balei ka don District Council ka don ban shna aiñ na bynta maharam. Bad kaei kaba naei ïoh bor ban shna bor, shna aiñ na bynta maharam ka long ba ïoh na ka Sixth Schedule. Kawei ka purpose jong ka Sixth Schedule ka ong kumno, ka long ban protect ïa kata ka cultural identity lane ban preserve ïa kata ka cultural identity lane ban pynneh pynsah ïa kata ka jinglong tynrai, ïa kata ka jinglong tynrai jong la ka long synshar trai ri bad kata ter ter. Te ka long, sngewbha ban ong ba lada kane ka aiñ kam lah ban cover, kam lah ban peit lang, kam lah ban kynthup lang sha kita ki riti dustur, la ka long ki lyngdoh, ki dorbar shnong bad kumta ter ter, nga sngewbha ban ong ba kane ka aiñ kam shym la serve ïa kata ka purpose jong ka Sixth Schedule. Bad nga sngewbha ban ong ba haba kam serve ïa kata, ka mut ba kan don jingmut aïu kein kaba kata ka aiñ. Te hynrei ngam kwah ban ong ban weng ïa kane ka aiñ. Hynrei kaba donkam ka long ba ngin wanrah ka amendment, ngin pynthikna ba kane ka aiñ kan preserve ïa kata ka cultural identity jong ki shnong, jong ki kur kiba don hapoh ki maharam. Te tang kumta shuwa bad kata. To, khublei shibun. Haba ngi phai sha ki khun ki hajar jong ka hima, kaei ka jingïohi jong phi bad kaei ki iktiar bad ki bor jong ki katkum kane ka aiñ ha ka hima maharam, kaei ka jingai jingmut jong phi halor kane? Ïa kane ngan pan shuwa na i Bah Pros ban ai jingpynshai halor kane. Ha ka hima ka jong ngi, kaba dei bad khun hajar, te ki khun ki hajar ki long ma ngi ki trai jaka, ki trai muluk. Bad nalor ki trai muluk, ki trai jaka, ngi don ruh sa ki rayot. Bad kita ki long ba shu wan shong, kum ngi lah ong ki Garo, ki Hajong, ta kita ki dei ba wan shong. Te kaba dei bad ki trai jaka, trai muluk, lane ki khun ki hajar ka hima. Te kata ka hap ïaid hi ryngkat bad ki dorbar shnong. Namar ba ki dei ki khun jong ki shnong ki thaw jong ngi. Te kaei kaba ki jingeh, kaba ki kynduh, te ka dei ha ki dorbar shnong, ki level ki dorbar shnong, kaba ngin ïakren, ngin ïapeit. Te ba dei bad kine ki rayot, kiba wan na ka hima jong ngi. Khamtam kane ki border jong ngi, i to. Te hangto ka don la ka jong hi ki aiñ kiba dei bad kine ki rayot. Te ba dei ki rayot kumto wat ki jaka puta ba ki shong ruh ki hap ban da shim ka patta bad ki hap ban renew ïa kito ki patta. Ym dei tang kata hynrei namar ba ki dei ki raid jong ka hima te ki hap ban, ki hap ruh wat ki khun ki hajar ruh tang ba ki pher ka tem. Kaba lehse kata kaba ïadei bad kata kaba shim patta ka long ba khnang ba kin rep, namar don ki nongrep kiba rep shipor ki kriah noh, phet noh, ki ïoh noh, ki ïeh noh. Te kin ai sa kiwei pat kiba donkam. Te kata kaba dei bad ki khun ki hajar bad ki rayot te ha ka jingpeit to ka lah ban long ka hangne hangtai lehse kaba ngi ïohsngew ïa ka jingud kumta kumta, hynrei haba ngi ïa kren ha ki executive dorbar lane ka dorbar hima, ngim shym da don kano kano kata kaba ong ba na ka liang hima ki khñiot ïa ki rayot lane ki khñiot khamtam ïa u khun u hajar. Te nga sngew ka liang jong nga, nga sngew ba kam shym don ta te ba dei ba khun u hajar ka hima, te ngi sngew ba ngi long, ngi sngew skhem ba ngi long hi ki khun ki hajar ka hima. Ïoh ïa kajuh ka hok ha ka duk shnong ki thaw haduh ka hima hi ta. Te kane ka long ka jingïohi jong nga kane ka por. Khublei shibun. Khublei shibun Babu Pros, te mynta ngan ïaid ha i Bah Dmik. Ki khun ki hajar jong ka hima ki dei ki trai jong kane ka aiñ. Ki dei ki trai jong kane ka aiñ. Kam dei ka jong nga, jong ngi ki sordar shnong, ki lyngdoh bad u syiem. Ngi hap ban treikam ïa kata ka aiñ kaba ngi thaw na ka bynta ki khun ki hajar jong ka hima. Namar kata, ki khun ki hajar jong ka hima, haba la don ka aiñ, ka dei ka nongrim ka jong ki jong ka lawei. Ngi dei ban sngewthuh kumta. Bad lada kata ka aiñ lane ka Act jong ka maharam kam ai ka jinglong trai ki khun ki hajar, la jot. La jot ka hima. Te nangta ngi don kita ki khun ki hajar, ki khun ki rayot. Ngi tip ba ka hima jong ngi ki don ka border kaba ïaid ïew bha naduh ki sngi ki mynbarim. Bad lada ym don ma ki ruh kam long. Namar kata, ki sordar shnong, ki lyngdoh, ki basan, nangta kino kino ki nongsynshar kiba dei jong kane ka border, ki dei ban peit thuh ba ki dei ban don tang ka bor jong ki rayot. Kim dei pat de ban ong ba ki khun ki hajar kin duh bor noh bad kin khlaiñ ki rayot. Namar kata, ha kata ka aiñ ngi dei ban bsuh ïa ka bor jong ki sordar shnong kiba dei bad ki khun ki hajar. Khublei shibun. Khublei shibun Bah Dmik, te mynta ngan phai sha i samla Foreman. Kaei ka jingmut, kaei ka jingai jingmut jong phi halor kane ka bynta? To, lada ngi peit ïa kane ka Maharam Act 2006 bad ka Maharam Rules 2009. Phim samla lap ba ka don kano kano ka jingthoh ba la thoh ïa kata ka bor, ka iktiar bad ka kyrdan jong u khun u hajar hima Maharam. Kaba mut ba hapoh hima Maharam katkum kane ka Act bad katkum ka rules, u paidbah u dei tang u nongpeitkai. U dei tang u nongpeitkai, u bym lah ban shim rai, u bym lah ban leh ei ei lada ka jia kano kano hapoh ka hima. Te kaei kaba bynta kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ka long ba donkam ban amend ïa ka Maharam Act 2006 bad ka Maharam Rules, ka Maharam Act nga lah ban ong 2006, da kaba ong shu buh mynta ha ka por election myntri, shu ong beit ha por election u syiem, shu ong beit ba u lyngdoh bad myntri u dei u elector ban leit thung ïa uto u syiem. Kam shym la don kata kaba ka provision kaba ong ba ka dei ban don shuwa ka jingïasyllok lang ha ka dorbar shnong, ka dorbar kur, lane kata ka prior consultation ha shuwa ban leit sha ka election syiem. Ka mut ba rai to myntri, lai to lyngdoh marwei. Te don ha jingshisha dei ban rah sha ka dorbar shnong, ha jingshisha dei ban rah sha dorbar kur ba ïano ngi ibit ngin thung ïa uta. Kaba ar pat de, ka don ka dorbar hima. Dorbar hima ka long tang ki myntri bad ki lyngdoh. Te nga sngew ban ong ba lada ha kane ka aiñ dei ban ai bor ïa u khun u hajar ma maram ba u dei ban don kata ka bor ha kata, haba dei bad ka policy making lane ba shna ïa kino kino ki aiñ, kino kino ki bynta kiba dei bad paidbah, lane haba shim rai ïa kino kino ki rai kiba ktah paidbah. Nuksa ka long na men ha kane ka mih ba dei bad ka jingthmu ai jaka ka term shipai. Mano ba rai? U khun hajar ma maram u don hok sa ban rai, u ïoh lad sa ban rai ba dei bad kata. Te kaei ka bynta kaba nga ong ba haba dei bad ka policy making, shu buh noh haba ka don kino kino ki issue, ki don kino kino ki mat kiba ktah ïa ka jinglong trai lane kiba ktah ïa ka hima, ïa ka lawei jong ka hima, kum ha kaba ai ïa ka khyndew sha u nongwei nongar, lane kum ban ithuh ïa uta u non-tribal, lada ngi peit ha ka section 10, o ka rule 10 jong ka Maram Rule 2009, kaba ong ba tang u syiem uba lah ban ithuh ba kino ki permanent settlement, ha kiba dei ki permanent settler, kiba dei non-tribal hapoh hima Maram. Ha jingshisha ïa kaba kum kata, bad ïa kaba kum kata ban ithuh ïa uno uno u bym dei u non-tribal lane u bym dei Khasi ban long trai hima Maram ka long ba ka dei ban don ka jingtiplang jong uwei pa uwei, khun hajar lyngba ki dorbar shnong, lyngba ki dorbar kur. Kata ka dei kawei. Bad haba la shu buh lada mut die ka khyndew sha u nongwei nongar. Nongwei nongar ka mut u bym dei Khasi, u bym dei trai ri trai muluk, u bym dei u khun hajar jong hima Maram ka long ba ha jingshisha ba kum kata khnang ba pynneh pynsah ïa ka hima ïa ka khyndew ka shyiap, ka long dei ban phah sha ki shnong, kin shim la ka dorbar shnong, ka rai dorbar shnong, phah sha ki kur, kin shim ïa ka rai dorbar kur. Bad nga sngew ban ong, kyntang ïa wai ba dei ba kane nga sngew ban ong ba lada ngim, kane ka aiñ kam shym la ai bor ïa ki khun ki hajar ka mut ba kam don jingmut, ka shu long tang kane ka aiñ kan serve tang ïano re ïano, tang ïa kato kane ngut lane tang ïa u syiem, ngam ong ïa i Pa'im Nian, hynrei kiwei kiwei syiem ruh. Hynrei ngi donkam ïa ka aiñ, ym dei ba kaba ong mynne dei i Lyngdoh. Ngi donkam ïa ka aiñ kaba serve lane kaba shakri, kaba peit bniah, kaba peit ïa kaba ka miat jong u khun hajar nyngkong, ym tang na bynta jong u syiem lane na bynta jong kato kane ngut. Kata ka dei ka jingsngew jong nga ba haba dei ban kup bor ne ban ai kata ka bor ka iktiar ka i kyrdan jong ki khun ki hajar hima Maram hapoh jong ka Maram Act. Te to khublei shibun ma Forward ïa kata ka jingpynshai ka jong phi. Te khyndiat hai ngan phai ha i Pa'im kaba dei kajuh kane ka phang. Hi kaei ba nga ïohsngew ïa ka jingkdew jong samla Rodman. Te ka long kaba eh than ban ngin ong ei ei na ka liang jong ngi kum nga kum nongïalam kum syiem bad myntri ba don hangne namar ba kaba ngi la ïaid lynti hi ka long beit, naduh kaba kren naduh ba sdang jong ka jingpynlong ïa ka aiñ ïa ka Act 2006 bad ki rule 2009. Ka long la bud thik katkum ki riti dustur ba la don lypa. Te kumba ong u samla Forman ka long ba ïa kita ki record lane ki jingthoh jingtar kaba don naduh kita i 1500 kano kano, ïa kita kim don jingtip ei ei ne dei jong ka hima, dorbar hima mynta. Kaba nga la kren ïa kata ruh ka long ba dei naduh ka sdang naduh kaba ki wanrah ïa ka report ha khmat jong u DC ha ka snem 1902. Tang kita ngi don ki jingthoh record kaba dei ryngkat bad ki riti dustur. Ka nongrim jong ki riti dustur. Bad kumba la ïakren ïa kita ki san lyngdoh, kita ki shuwa kdew ba ngi la thoh shai ha kane ka rules jong ka hima Maram ha ka preamble ba ki dei ka lyngdoh kaba lait wad syiem, man ngim don syiem hapoh hima Maram. Bad kata ka long ba ar ngut ki lyngdoh, ym dei san ngut. Bad ki wan pynlong hima kita ki ar ngut ki lyngdoh, ka sdang ka hima Sakwang ki ong. Ka headquarter ba nyngkong jong uta u syiem ba la leit wad na Nongkrem, uta u Koringap, wan ban pynlong headquarter hapoh Sakwang. Te nangta ka sa ïaid bad na kata ka, na ka jingtreikam jong kita ki ar ngut ki lyngdoh, te ki kwah pynïar hima, ki sa wad ïa ki lawei pat ki lyngdoh. Te ki ïoh ïa kita ki san lyngdoh, 2 plus 3. Mynta kata ki lyngdoh napoh Jaidoh, napoh shatai sha Rangblang ruh kumba lai ngut, long phra ngut. Bad khyndai ngut u lyngdoh Riwar ba dei na u Basan ïa u Domoleng, ïa u Domoleng. Te kita ki dei ki nongrim ki record kiba ngi don bad shi ïathuh record kiei kiba don hapoh hima te hynrei ban ïakren ïa kata ka phang ban ong ba kan hap ban da ïaid lyngba u khun u hajar baroh ma sa shapoh ka hima te nga ong ka long kaei kaei kaba ngam ong ba ka bym lah long hynrei ka dei ka kam kaba slem kaba dang kaba jingpyrkhat thymmai kumta ka biang hi hynrei kan dang shim por ban leh kita kita baroh. Bad na kata ka long ba ka bor kaba kum ka dorbar hima ngi don haba ha ka Act la kdew shai kdar ba ka dorbar hima, dorbar pyllun ka dei ka supreme authority jong ka hima Maram. Bad ba ka dorbar hima ka mut ki dkhot ki dei ki myntri bad ki lyngdoh. Bad ki dei kita kiba ai, kiba communicate sha ki dorbar hima, sha ki dorbar shnong bad dorbar kur. Kam dei ba lah ban leit u syiem bad tai, hynrei kita ki dei ki agent lane ki representative jong ki dorbar shnong bad dorbar kur. Ki lyngdoh ki dei kiba represent ïa ki dorbar kur, dorbar khain, ki myntri ki represent ïa ki dorbar shnong. Te lyngba kita ka mut ba ka nga shait ong lem lem ruh ka hima Maram hi ka dei ka indirect democracy. Kam dei direct, ne ka dei indirect. Te la phi pdiang pdiang kata ruh ngam tip namar ba ngim shu thoh ei ei ha ki rules. Dei ka dei ka opinion ka jong nga, jingsngew jong nga. Ba ngi synshar katkum ka riti dustur jong ngi bad ki nongshong mynshuwa ki la shna ïa kane ka riti dustur ba ngi long kata ka indirect democracy. Khublei shibun Bah Im ïa kato ka jingpynshai ka jong phi. Te ngin phai sa ïa Bah Kynpham halor kane kajuh ka phang, kaei ka jingai jingmut jong phi halor kane? Kane ka Maharam Act kaba nga peit, haba nga pule, nga mutdur ïa kawei ka jingpyrkhat na ka liang jong Aristotle ha kaba ïadei bad ka demokrasi. Bad ka kyntien jong Aristotle ka long ba nga sngew, nga da pule, nga da pyrkhat, nga puson bha ïa ka bynta kane ka Act. Ka long ka jingthmu jong kane ka Act ka dei kumba ong Bah Im ba ka dei ban wanrah ïa ka demokrasi. Ka dei kata, I appreciate. Kaba ar ka long ba ha kaba ïadei bad ka jingwanrah ïa ka demokrasi dang mynta kine ki sngi nga dang ïakren bad ki katto katne ki rangbah hapoh court, hapoh ïa. I kren ki ong ba nga tharai na ki Act baroh ki hima, ka dei ka hima Maharam kaba khlaiñ bha. Te ïa kata nga khlem kren ei ei namar ba kata ka dei ka jingsngew jong ki briew bad ka jingpule. Hynrei ïa kaei kaba ngi sngew ma ngi, kaei kaba ngi la pule pule baroh na ka bynta ka ïa. Nangta naduh ba sdang ngi la ong ba ha man ki Act, ha man ki aiñ ki don bad ki jingduna, ki don bad ki jingtam. Lada tam ngi hap ban bret, lada duna ngi hap ban at. Te na kata ka daw, ha ka jingïohi jong nga, sa shisien nga ong ba ka Act, ka Maharam Act ka jong ngi, ngi donkam ban amend. Ngi donkam ban amend. Bad kawei ka dei khamtam eh ha ka review clause. Namar balei ba lada ngim don ka review clause hapoh jong ka Act, man ki Act, lashai kaei kaei kaba rai na ka liang jong ka authority ka dei supreme authority. Bad ngim lah ban leh ei ei. Hynrei ta ka daw ka don kawei ka judgment kaba ngan batai khyndiat, kawei ka don ka judgment hapoh Guwahati High Court, kaba ka jong Chormanik versus Khasi Hills Autonomous District Council. Ka kren ka ong ba ka review clause ka dei kaba donkam ha man ki Act. Namar ba shim mynta lada ngi mynta ngi la shong hangne, ngi don hangne, ngi dei tang ki nongrai. Ngi bishar ïa uwei u briew ngi ong ba ïa phi la set patok 5 snem. Lashai lada wan kyrpad biang ruh ngim lah shuh ban leh ei ei. Namar kam don ka review. Te ngi hap ban leh ïa kata. Na kata ka daw ka review clause ngi donkam khnang ba kaei kaba ïoh lehse ngi hap ban peit biang. Ngi hap ban revisit biang. Te na kata ka daw long ba ka don, okay, ha kaba ïadei bad ka Act, hima Maharam jong ngi, ngi donkam ban revisit biang sa shisien. Ïoh lehse ki dang don kiba tam kumba ong mynne, ngin bret, ïa kiba duna ngin hap thep. Bad khamtam eh ba ngin hap ban codify shuh shuh ïa customary practice ka jong ngi kaba ngi donkam. Namar ki dang don shuh shuh kiba ngi hap ban at. Kiba na ka liang nga tharai lada phi kren hangne, lada ki don ki myntri hangne, lada phi kren kaei ka, lada phi la hun ne me kine nga tharai ki myntri ki ong kajuh, ki rangbah shnong. Khamtam ki Lyngdoh lei kin ong beit ïa kajuh ka kyntien kaba ki ong kim pat hun. Te na kata ka daw ngi hap ban donkam ban revisit biang, bad ngi donkam eh khamtam eh na ka bynta ba ka dorbar hima, ngi dei ban buh ïa la ka dorbar hima ka dei kata mano kaba dei permanent. Bad ka mano namar ba khnang ba lada in absent na ka liang jong u syiem lane jong u syiem khynnah lane kino kino kumba dong ba mano ban take care ïa ka hima jong ngi. Namar ka lah ban poi ka por. Te tang kata. Te to khublei shibun ba kynpham ba ïadei bad kane ka phang. Lada ngi phai sha ki myntri shnong kum ki elector ne ki nongjied syiem, hato phi sngew kane ka aiñ ka la biang pura ne em katkum ka kyrdan bad ki iktiar jong kiba ïadei bad ban ïoh ha ka hima? Ngan ai ha phi ba kynpham ba ïadei ne. To ha kaba ïadei bad kata, ka jingkylli na ka liang, halor kata ka phang. Nga i ngan ban shuh shuh ha kaba ïadei bad kane ka Act ka jong ngi, jong ka Hima Maharam. Kam don, ka don tang ïa ki penalty clause. Ka don tang ka penalty clause. Ngam pat ïohi ba ka dei ka function lane ka duties. Kata ka dei kaba nga peit nga. Te ha shisha long ba la dei ban, naduh ka Act ngi la dei ban thoh te. U dei, long ba ngi dei ban leh kumta, ngi dei ban leh kumta, ngi dei ban leh kumta. Nangta ka duties, kaei kaba dei ban leh na ka bynta i. Shu buh lada ïatyngkhuh bad kiwei kiwei ki hima, bad kiwei ki briew lane bad kiwei kiwei ki jaitbynriew, kaei kaba dei ban leh, ka dei ban long kam don kata. Hynrei nga i ka don ka penalty clause ba dei ba lada um lah ban leh, lada um leh kane kumba long kata, kata ka dei i long ba ka don ka penalty clause. Na kata ka daw ba ngi i ba ha kaba ïadei bad ki elector, shuh shuh lada phi phai mynta nga kham, ngi namar ba ngi kham kulmar khyndiat ha kaba ïadei bad ka, ngim pat define bha kino ki, ha kaba ïadei bad ka kyrdan myntri bad ka kyrdan jong elector, jong ki rangbah shnong. Kata ha ka poh ka Act jong ngi ngim pat don bha kata ka definition ha kaba ïadei bad kata. Lada phi peit na ka bynta ïa u rangbah shnong, headman, namar ba ki don ki shnong kiba don tang ki headman kim ong ki myntri. Ki don hapoh, ki don ka kyntien kiba ong ki myntri. Te lada ha ka clause, ha ka section kaba 2, ka sub clause J, ka ong hangne na ka bynta ki myntri. Ki myntri, hynrei lada phi peit pat de, ka kyrdan rangbah shnong pat de, ka kam don ei ei. Te kumba long ba na kata ka daw, long ba la ïa ha kaba ïadei bad ki shnong. La na ka liang jong ka hima ka ithuh ïa ki shnong kiba dei kino, kiba dei tang kiba dei ki myntri lane ki ithuh ïa ki shnong kiba dei ba synshar da u rangbah shnong. Kata ruh kam pat shai bha ha kaba ïadei bad ka jingdon jong ka Act. Khublei shibun ba kynpham ba ïadei bad kane. Te mynta ngan phai noh ha i pa'im jong ngi ban in pynshai, ba in ai ban ai ka jingïatai halor kane ka bynta. Lada ngi peit sha ki myntri shnong kum ki elector ne ki nongjied syiem, hato ngi sngew kane ka aiñ ka la biang ne em katkum ka kyrdan ki iktiar jong kiba dei ïoh ha ka hima? Ban jubab ïa kata ka jingkylli jong phi, lada ngam donkam eh ban da peit ïa ki section ne ki clause kita jong kane ki, jong ka Act bad ki rules. Hynrei da ka jingkynmaw ka long ba ngi la thoh da ïa ki, ngi la buh ïa ki kyndon. Shu buh kaba dei ka kam jied myntri lane kam ka bor jong myntri. Ka long ïa u myntri bad u rangbah shnong, ki kyndon kiba ngi teh ka dei, lada kaba ngi thoh ïa ki kyndon treikam jong u myntri lane u rangbah shnong, ka long ha ka sanad. Ha ka sanad ka mut ka appointment. Te ha ka sanad, nalor ki kyndon ba la don ha ka Act bad ki rules, te kaba nyngkong eh ngi buh ka kyndon nambar 1 ka long ba u myntri lane u rangbah shnong u dei ban bishar bad synshar ïa ki shnong ki thaw katkum ka kot aiñ jong ka Council, ka dei ka Administration of Justice Rules 1953. Kata ka mut Ha ka por mynshuwa nga la ai copy ha baroh ki myntri ki rangbah shnong ïa kata. Ba mar shu ai bad ka sanad bad kita. Te ngi la don ruh ka kyndon ha kane ka ki rules ba ka jingthung lane ki kyndon ban ai ha ka bor treikam jong myntri lane rangbah shnong, ka mat ka shong ka Estate Dorbar ba kan buh ïa kata. Bad nga shu kwah ban kdew nalor kata ka number 1, ka don sa kawei ka number kaba ha ka sanad ngi buh, kumba la ai bor ha ka Act rules, ka long ba u myntri u long u dkhot jong ka dorbar hima, bad ba um dei ban ïashim bynta ha ki kam pynkhih shnong pynkhih hima kiba ktah ïa u syiem ka dorbar. Kata ngi buh kyndon. Dei kata ngi buh ruh kyndon ban ong ba u myntri hapoh ka dorbar shnong, hapoh u pud synshar shnong jong myntri lane rangbah shnong, u myntri khamtam um dei ban pyni ïa ka jingshahliang bad kano kano ka seng saiñ pyrthei. Namar lada u myntri u la pyni ïa ka jingshahliang bad kano ka seng saiñ pyrthei hapoh ka shnong la jong, te kata ka shnong ka la pait. Kata kaba ngi buh kyndon. Te kiwei kiwei lehse nang don kaba ïa kylli te lehse. Bap. Te khublei shibun Pehim kaba ïadei bad kane, te mynta ngan jam sha i samla Forward man kaba ïadei kajuh kane ka phang. Lada ngi phai sha ki myntri shnong, no? Lada ngi phai sha ki myntri shnong, ba lada ngi peit ïa kane ka aiñ, ngin ïohi beit ba u myntri shnong u dei tang u nongthung syiem bad u nongshah weng ha u syiem. U dei tang u nongthung syiem bad u nongshah weng ha u syiem. Kam shym la don kano kano ka jingkdew shai kumba ong i Bah Kynpham mynne. Ba kam shym la don kita ki penalty clause lane kim shym la don kita ki shu buh kiei ki kyndon na bynta u myntri. Kaei ka jinglong jingman ka kyrdan ka iktiar u myntri ha ka hima maharam, kaba kum kane ka aiñ ka long ba u dei tang u nongthung syiem. Ym dei ei u shu lah, hooid shu lah ban kum ban ujor ïa u syiem. Te ba hap ujor sha dorbar hima. Hynrei ym lah ban leh, ym lah ban leh ei ei pat. Lada ngi peit ïa ka kyndon ka long ba kam shym la mention ïa kita ki, namar ba lada ngi peit ba ki shu ong ba, ym shym la ong ba, shu ong ba tang lada, kam shym la don ba ong ba teng teng lada ngi peit ïa sanad. Peit sanad ka long ba hooid u dei myntri jied da ka dorbar shnong. Ba da jied dorbar shnong pat ynda la poi sha ka jied dorbar shnong pat ka long ba lada u pynkhih hima pat ka long ba u syiem mut u lah beit ban weng kaba mon. Ki la don ki jingjia sha ka long ba ki don ki briew, ki don ki briew ki long ba ki pyrshang ban kren kaba ha met jong ka hima. Hynrei ynda shah thung ka dorbar shnong ban long kum u myntri shnong ka long ba na ka liang jong u syiem lane lang ka dorbar hima kam shym la pdiang uta da kaba ong lypa ba namar u dei u nongpynkhih hima ba nongpynkhih syiem. Te kiba kum ka, kaei kaba nga ong ka long ba haba dei ba kane kumba ong mynne ka long ba kano kano ka aiñ ka long ba kam dei ban long, kam dei ban long vague. Kam dei ban long ïar palat. Kam dei ban long bym shai palat. Kane ka aiñ ka long ïar palat kaba teng teng ym shym la kdew ïa kita ki kyndon ha ka sanad shna katba mon. Bad ha ka sanad ka mut ba ha jingshisha ïa ki condition na myntri mut la dei ban bud na ka aiñ, na ka Maharam Act 2006 lane na ka Maharam Rule 2009. Hynrei ym kdew ei ei haba dei u myntri, haba dei ba kata. Hynrei ha ka sanad pat la shu kdew, la shu prepare da u syiem ki katto katne ha ka kyrteng jong dorbar hima. Kata ka dei, kata ka dei ka jingshisha. Bad nga sngew ban ong ba namar kata dei ban ai bor ïa kine ki myntri, dei ban kdew shai ïa ka kyrdan, ïa ka bor, ka iktiar jong ki myntri. Khnang ba kan lait na ka jingsngewthuh bakla bad khnang ba kan nang lait na ka jingpyndonkam bakla ïa kane ka aiñ. Kano kano ka aiñ ka long ba ka dei ban long specific. Ka dei ban long specific, ka dei ban long thik pa thik. Kam dei ban long ïar ban shu interpret katba mon, ïa treikam ïa leh katba mon. Kata ka bynta kaba nga kwah ban ong, bad nga sngew ban ong ba haba dei ba kane bynta ka long ba hapoh ka aiñ dei ban kdew shai ïa ka bor ka iktiar ki myntri. Kim dei ban dei tang ki nong kiba shah jied dorbar shnong, ki nongshah thung syiem, ki nongthung syiem, hynrei kiba lah pat ban shah weng ha kano kano por. Haba ïa kita ki kyndon ban weng ym shym la kdew ka aiñ, hynrei la shu prepare tang ha kata ka sanad. Kaba ha jingshisha kata ka sanad nga sngew ban ong ba kam don back up wat na kane ka Maharam Act ruh. Trai, ïa kaei ka jing Ka dei ban ong ba na ka liang u Syiem u buh kyndon tang ban weng myntri, ka long kaba bakla, ngam lah ban pynpaw. To, sngewbha, sngewbha Phim, ngam wan, to, nada aïu namar ba kane ka dei tang ka jingïathir, ym dei ba ngin ïa pynphai ktien. Ka dei ka jingïathir. Ka dei hangne ba ha ka kyndon jong ka aiñ, ka Act 2006 jong ka Hima Maharam, kaba dei ka kam thung myntri, ka kam jied myntri, bad ka kam pynkheiñ myntri, la buh ha ka sub section 6, 7 bad 8. 6, 7 bad 8. Subsection 6, 7 bad 8. Bad ha ka jingïatreikam jong ngi kum ka dorbar hima, dorbar khamtam, kaba long man ka por, man ka sngi, don sa sngewdap bad nga kum nongïalam. Kam pat don record hapoh ka hima ba la pynkheiñ myntri da u Syiem lane da ka Dorbar. Kam don kumta. Da lah mano mano ban wanrah ïa kata ka record ba ka la don kumta, te ngan sngewtynnat bha ba da wan kdew ïa kata hin. Namar ba kaei kaba ngi thoh ha ka sanad, kaei kaba la don hangne, ka long ba u myntri lada u la duh jingshaniah na ka dorbar shnong, kata ka mat u la kut ïa ka jinglong myntri. Lane u la leh kano kano ka kam kaba bakla, kaba bymman, te ka mat kata u la pynkut hi da lade lade. Hynrei ban ong ba ka dorbar hima lane u Syiem un weng myntri, kam pat ju don record kum kata. Namar ban thung ruh ka dei ka dorbar shnong kaba thung ïa u myntri, kaba pynlong myntri. Ban pynkheiñ ruh, ban pynduh myntri ruh ka dei ka dorbar shnong. Ym dei nga dorbar hima, ngi shu pyntreikam katkum ki kyndon jong ka aiñ. Hynrei ngin ym shym bynta ban ong ban weng myntri, ban weng basan, ban weng lyngdoh, kam ju don kumta haduh mynta. Lait noh ïa kiwei kiwei ki syiem te ngam tip ei ei, hynrei ha ka por jong nga hi kam pat ju don ban ong ngin weng myntri, ngin weng lyngdoh, weng basan da ma ngi kum ka hima na ka dorbar hima. To, khublei shibun Phim ïa kato ka jingpynshai jong phi khyndiat. Te mynta ngin phai sha i Bah Demix Star. Haba nga peit ïa ka hima maharam ka jong ngi, shisien ba la long myntri la long beit nongjied syiem. Kata kawei. Te nga mut ban ong ba ym pat i biang. Ha ka jingshisha ngi la dei ban don kiba la katno snem kata ka shnong kaba la long ban long ki myntri ban jied syiem. Kata kawei ka jingpeit jong nga. Nangta ha ka shnong baroh ka ngi don kaba bun ka dei myntri. Ha ka jingshisha ki sordar shnong ki la don kumba ïa la kren mynne. Nangta mynta pat de lada ngam bakla ka jingpynbna ka long ka Hynñiewtrep Council ka la ithuh ruh ïa ki rangbah dong. Te namar kata ha kane ka aiñ rangbah shnong ban thung ïa ki myntri shnong la dei ban bsuh. Dei ban bsuh ïa kita khyndiat ba ki myntri shnong kin ym lah hi ban jied sordar baroh khoit, ban jied syiem, kumba ong, ban jied syiem baroh khoit. Ki dei ban don. Te tang ba kata ka shong ha ka jingpeit jong ka dorbar hima haduh katno. Nangta ki rangbah dong ki dei ban don hi ka bor. Nangta sa kawei, lada ym don myntri, mano ban peit ïa ka kam shnong? Ha kane ka aiñ kam don. Te nga tharai tang kita kiba nga sngew ba ka dang duna, ïa don kam ban pyndap lada ka long. Khublei shibun. To, khublei shibun Bah Demix Star ïa kato ka jingpynshai ka jong phi ha kane ka por. Te mynta ngan phai sha i Bah Bubu Pros. Te ma nga long myntri te, nga sngew ba haba synshar shnong thaw lane ba ngi long myntri, te ngi bud ïa kaei kaba ka riti ka dustur kaba ngi ju leh ki shnong thaw. Bad kumjuh ruh ïa kaei kaba la kdew ha ka sanad kaba ngi hap ban bud ryntih kata. Te la jied ruh ïa ngi ba ngin peit ïa ka bha ka miat jong shnong thaw. Kata ka dei ka kam ka jong ngi kum ki myntri shnong. Kaba ar, ngim dei ban ong ban kut tang shnong, hynrei ngi hap ïa peit lang ruh ha ka hima ka sima. Te la jied ïa ngi, ngim dei ban long ki nongpynkhih shnong khih thaw lane pynkhih hima. Hynrei ki longïatei. Te la don kano kano ka jingduna hangne hangtai, kam dei ngi ki myntri kaba ong ba ngin shu ïa pyrta noh sha surok lane kumta, te hynrei ngi hap leit sha u syiem bad ngi hap ban ïathuh lane para myntri ba ngi hap ban ïakren. Ïa na kata ka daw ba ngi don, wat shym la kdew ka dei ka Act ruh, hynrei ngi don kita ki synjuk jong ngi, ki rangbah shnong, ki myntri shnong. Ba kata ngi ïoh ban ïakren ruh khyndiat katto katne ba lada ngi sngewdonkam ba kum ki myntri shnong, ngi lane ki nongkitkam, ïa ban leit sha u syiem ban ai jingmut. Te Nga sngew ba ngam da tip bha namar ka por jong ngi ngim pat ïoh ban jied ïa uta u syiem mo, namar kam pat jia kum kata. Ngim pat dei, ngim shym lah ban ong ba ngin ïa phai kaei kaba ngi la jia mynshuwa. Te hynrei ngi ïohi ba mynta ka la don sha kaei kaba kham bha. Namar mynshuwa ki jied syiem, ki jied khlieh briew. Te kato ba ïa shong liang khlieh briew kato ka pynsniew shibun. Hynrei hadien mynta lyngba kane ka Act la leh da ka secret ballot naduh u myntri shnong haduh ka hima. Te kata ka kham lait na ka jingïapeit khmat lane ka jingïapait jong ki shnong ki thaw ruh. Te nga sngew ba ïa mynta i ba ka ïoh tynrai kata ki jingkdew hangne hangtai ïa ka jingduna. Kumba la ong shakhmat te ka donkam ïa ka dorbar hima ka hap ban peit ïa kata. Te khublei shibun kato ka jingïatai ka jong ngi hangne nga sngew ba ka la biang hi, ka la ih hi. Ba ka la long hi kaba shai na ka liang ki jong, na ka liang jong ki nongïatai ki jong ngi, ki panelist ki jong ngi ki la ïa pynshai kato kat ka jinglah ka jong ki hangne. Te mynta ngin poi noh sha kawei ka bynta pat ba ngin ai por noh sa ïa ki audience lane ïa ki invitees ki jong ngi kiba don mynta hangne ba kin kylli jingkylli na ki panelist ki jong ngi bad ki panelist ki jong ngi ai ba phin jubab ïa ka jingkylli ka jong ki. Te haba nyngkong ai khublei Bah John bad ka Batesi TV ba pynïaid ïa kane ka panel. Te khyndiat ngan pynithuh ïa lade ba nga dei Bah Kistoles Marbaniang, Sordar jong ka Raid South Symper. Te ha kaba dei bad kane ka Act 2006, ngi trai baroh ki ïa tip bha hapoh ka Raid South Symper ka jong ngi ba naduh ka snem 1944 ka la don kata ka jingïasoi soskular hapdeng ki riew rangbah jong ka Raid South Symper ryngkat bad u syiem jong ka hima, kata ka por u Syiem Bamon. Te kata ka jingïasoi soskular ka long ba u syiem hapoh ka Raid South Symper un peit tang ïa ki khlieh briew, katba ïa ka khyndew ka shyiap pat kin peit da ki rangbah jong ka Raid South Symper. Bad khyndiat ter ter ka la ïaid ka por, bad ha ka snem 1981 ka District Council ka la ithuh ïa ka Raid South Symper kum ka raid kaba lah ban treikam hapoh jong ka hima Maharam. Bad hynrei sngewsih ban ong ba haba kane ka Act ka la mih 2006, ngi nang tei lehse kiwei ki hima, kiwei ki jaka jong ka hapoh jong ka hima ki tip ne ki ïa bna ne em. Ha kaba kane ka Act 2006 ka mih, ngi khlem bna ei ei ruh em, ym don ba tip, ngi la kylli ki myntri, ngi kylli ki rangbah shnong, ym don ba tip ïa kata ba ka la don kata ka jing ban pynmih ba kan don na ka la jong ka Act hapoh jong ka hima. Bad hadien ba ngi la pule ïa ka Maharam Act, kata ka soskular kaba la treikam naduh 1944 haduh 2006, bad ki syiem ter ter jong ka hima bad ki riew rangbah ki bat ïa kata ka kular, bad u syiem u peit ïa ki khlieh briew, katba ki riew rangbah nangta ki peit ïa ka khyndew ka shyiap. Kata ka la ïaid. Hynrei ha u snem 2006 pat, kane ka Act kam shym la don, kam shym la paw ei ei kata ka jingïasoi soskular ka jong ngi nangtei bad u syiem jong ka hima. Bad hadien nangta na ka liang jong ngi ki rangbah. Audien, audien, audien. Kam dei ka history hangne u por, hynrei nga ong ïa phi ba phin buh ka jingkylli ba na ka liang ki panelist jong ngi kin jubab ïa ka jingkylli. To, hooid, kata te long nga ruh nga buh tang kata ka jingkylli ba balei ba kata soskular ngi kaba la ngi la ïateh ha kata ka por, bad kaba ka District Council ka la pynskhem ïa ka Raid South Symper jong ngi 1981, kam shym la paw ha kata ka Act ba shna tang kita. Kata ka jingkylli na u rangbah hapoh South Symper ka dei ka kam jong nga ban jubab. Bad nga sngewkwah ban pynshai ba shaphang kane ka Act jong ka hima kaba la long aiñ. Te ngam don ei ei ban ong namar ba kata ka jingbymtip jong napoh South Symper te lehse ka long ba bakla namar ba baroh ka pyrthei ka la tip, baroh ino India, lait noh khamtam hapoh Meghalaya, hapoh Khasi Hills jong ngi. Namar ka jingpynbna kam shym mih na ka office jong u Syiem, ka mih na District Council. Ka mih, ym dei na District Council, ka mih na ka gazette jong ka sorkar Meghalaya. Te kdew ïa kata kaba dei kata ka agreement 1944. Te kata ruh ngim shym don ei ei ban ong da mut pat namar kam shym kdew ei ei ba kata ban ong u syiem um don hok ban korbar ïa ka khyndew. Kam shym kdew ïa kata. Te sa kawei ruh kata kaba agreement lane kaba jingai bor jong ka council ïa ka Raij Sngewsih ka 1981, kata te ngi la ïa kdew barabor ba ka dei ka jingïaleh politics namar ba ka dorbar hima kam shym tip. U syiem ba ka dorbar hima kam shym tip ïa kata. Namar kata ngi la ïathoh protest na ka por sha ka por naduh kaba nga wan ha ka khet kum syiem haduh mynta ngi khlem pat sangeh. Hynrei shu kwah ban ong tang kawei ka long ba kumba nga la kdew mynne ha kato ka amendment ba ka case ka dang don hapoh High Court kaba kynthup ïa kita baroh namar ka case ka dei beit tang ïa ka jingshna aiñ jong Council kyrpang tang ïa ka Sngewsih. Namar kata kita baroh ki la don ha ka court case. Te ngim pat lah ban ong, pat lah ban jubab ban pynshai ïa kata tang haduh ba ka dang mih kata ka rai napoh High Court. Khublei. Nyngkong eh nga sngew ban ai khublei Batesi TV kaba la phi ba ha kaba phi la invite ïa nga ban ïadon lang ha kane ka bynta. Te ha kane ka rynsan ïatei ïasyllok haba ïadei ka rukom synshar jong ki maram. Te haba ïakren ïa ka synshar ki maram ngin ym lah ban ïaid lait ïa ka thymmei. Bad kata ngi ong lane ngi ong ka point of origin. Bad kata ka long ba ka Khasi Hills Autonomous District Nomination and Election of the same, Deputy CM, Hima Maram Act 2006 and Maharam Syiemship Admission Rule 2009 la pynkha ïa kane lyngba ka Sixth Schedule. Bad ngi lah ruh ban sngewthuh shai ba ka jingai jong ka sorkar India ïa ka Sixth Schedule ka dei ka jingthmu ban pynklet noh ïa ka Instrument of Cession kaba la ïasoi hapdeng Syiem Khasi bad ka sorkar India. Bad ka sah mih kane ka Sixth Schedule. Te lyngba kane ka Sixth Schedule ka hima ka la lah mynta ban thaw ïa kane ka riti synshar lane ka constitution jong ki maram. Bad nga sngew ban ong ba wat la ka ngi im hapoh ka constitution jong ka ri India, hynrei lyngba jong kane ka Act kaba la shna pynmaram, ka mut ka hima maram ka la don la ka jong ka constitution. Bad nga sngew ban ai khublei ïa u Syiem bad uba la wanrah ïa kane ka Act. Bad kaba long kata ka Act kaba khlaiñ bha, kaba la lah ruh ban pyllait wat ïa ka rukom synshar hima na kiwei pat ki jingtuklar jong ki bor barshabar. Bad kata ka nuksa kaba nga ong hangne ba lei nga kren ïa kane kum u briew ba nga experience ïa kane ka kam, nga sa kwah ban ïakren hangne. Bad kata ka nuksa ka long ka ha ka por ba u S R Sen u pynbna, u pynmih da ka order na ka High Court ban pynduh bor syndon thiaw ïa baroh ki rangbah shnong. Ka la jia kata, bad haba ka mih ka order napoh High Court ba u S R Sen u pynduh bor ïa ki rangbah shnong, ka dei tang ka hima Nongstoiñ bad hima Maram kaba lait na kita ki jingshah pynduh bor ha u S R Sen namar ka don ka Act. Kata nga kren ïa ka jingkhlaiñ jong ka, ïa ka jingmyntoi jong ka, ba ka la long ka stieh ïada ïa ka jingpynduh bor ïa ki rangbah shnong baroh na ka jing order jong u S R Sen. Hynrei nga kwah ruh ban ong ba kat ngi hap don, ngi donkam pat ban pynbeit ban pynbha ba kata ka Act kam dei ban ïada tang ïa nongsynshar. Ka dei katba kan pynduh bor pat ïa kiba shah synshar. Ka jingkwah ka jong ngi ka long ba kane ka Act kumba ka ïada, kumba ka long kaba khlaiñ haduh katta katta ïa ka hima Maram ka long ka stieh, kam dei ban ïada tang ïa ki nongsynshar, ka dei ban long ruh ka jingïada ïa kiba shah synshar. Nangta nga kwah ruh ban pynpaw hangne sa ïa kawei pat ka bynta. Ha ka jingduna ka long ba ngi lap ba ha ka section 4 jong ka Act kaba ïakren ïa ka jingthung syiem, ïa ka jingjied syiem, nangta ha ka section kaba 7, nangta ha ka section kaba 2B, ka Act ka kdew ban jied syiem lane ban jied deputy syiem lane ban jied, i hap ban ïoh ïa ka recommendation with the knowledge and recommendation of the Syiem clans. Kaba mut, lada ka dei na Syiem Ïong ne ka Syiem Lieh, ki dei ban nominee, ki dei ma ki. Lada ïa u Syiem Rangbah, la ïa u Syiem Khynnah, la ïa u acting Syiem ruh, baroh ki section ki la kdew ha ka Act ban ïoh ïa ka recommendation na ki Syiem clans baroh artylli. Hynrei kaei kaba nga lap pat, kaei kaba ngi lap ha kane ka Act pat, ha ka section kaba 6(1), section 6 clause 1 pat ka ong, the Executive Dorbar shall, on the advice of the Syiem, decide the appointment of the Deputy Syiem. Baroh lai saw tylli section ha ka Act ki kdew ïa ka recommendation jong ki Syiem clan, katba tang ha kane ka 6(1) pat ka Act ka ong ba on the Distributor shall act on the advice of the Syiem. Kaba long, kaba nga kwah ban paw hangne, ban pynpaw ïa ka jingduna ka long, kaba ngi ong ha ka ktien aiñ ka long ultra vires. Lane ka lah ban ong, ka dei ka abuse of power, ïa namar balei katkum ka Act. Ka Meiñ Act. Ka Meiñ Act ka la thoh shai appointment, ha kane ka Meiñ Act ka la thoh shai ba dei nim, ka section 2B ka ong, the Act shall be called the Khasi Hills Autonomous District Nomination and Election of Syiem, Deputy Syiem. Ka Act ka la kyrteng election, nomination and election of Syiem and Deputy Syiem. Hynrei, ha kane ka section 6(1) clause 1 pat ka ong on the advice of the Syiem. Nga sngew ba halor kane ka bynta nga kwah ban ong ba ka don ka jingduna bad ka long la long haba ong ultra vires ka long kam long aiñ. Ka lah ban lait shabar jaka aiñ. Namar balei baroh ki section ki don ki khlem lah kiar wat acting Syiem ruh ki khlem kiar. On the advice lane on the recommendation jong ki Syiem Clan. Hynrei tang ha kane ka Syiem khynnah hangne ka paw on the advice. Te na kata ka daw nga sngew ban ong ba ngi hap ban shai bha ïa kane. Te khublei shibun, khublei shibun nongbah ïa kata ka jingkylli ka jong phi. Bad kaei kaba kwah pynshai ka long ba ha ka jingpyntreikam jong ngi hapoh ka External Bar ka dorbar hima ka long ba ngi la shim beit pyntreikam katkum ki kyndon aiñ, namar kata ngam don ei ei ban jubab da kumwei pat. Te dang don ki panelist kiba kwah ban pynbna. Te haba dei bad kata ka jingkylli ka jingpan jingpynshai jong uwei u rangbah. Te haba dei hooid ka dei ka jingshisha. Kumba ong ba ngi lap ba ka don bun ka jyrwit ka jyrwat. Haba dei bad ka aiñ la ka long ban thung ïa u Deputy Syiem ïa ki myntri ba kumta ter ter ngi lah ban ong kumba la kren mynne. Te ha ka jingshisha ka long haba thung u Syiem khynnah ka long ba balei da ong ba on the advice jong u Syiem. Ha ka jingshisha ka long ba um dei u Syiem u ban nominate ïa uno uno u briew ban shim Syiem khynnah. Hynrei ka dei ki dei ki kur ki ban jied ïa kita ki briew bad yn pynskhem pat da ka dorbar hima. Te nga sngew ba kane ka dei kawei ka bynta kaba ngi hap ban pynkylla, ngi hap ban amend noh kloi, ngi hap ban pynbeit. Namar lada ka long ha kane ka rukom ka long ba kumba ong mynne ka long ba kane ka Maram Act mut ba ka peit tang ïa kaba ha ka miat. Hooid u ong uwei u rangbah ong ka long ka aiñ kaba khlaiñ. Ngim lah ban leh na kata. Hynrei ngi sngew ban ong ba kane ka aiñ ka Maram Act kam dei ban long da ka waitlam kaba nep tang shiliang. Kaba nep tang ha ka liang jong u Syiem. Kaba luid ha ka liang jong u paidbah, ha ka liang jong ki kur mynta ter ter. Hynrei nga sngew ban ong ba ka dei mynta ka por ba ngin hap ban amend. Nalor ba ka nep u Syiem. Kumba ong mynne ka hima ka dei jong u khun u hajar. Dei ban pynnep kein ïa kita ki khun ki hajar. Dei ban pynnep ïa kita ki ikhtiar, ïa kita ki bor jong ki kur, la ka long ki kur Syiem bad kumta ter ter. Kata ka jong nga ka long ba donkam ban amend noh kloi, ban pynbeit ïa kine ki jyrwit jyrmat. Khnang ba kane ka aiñ kan ym serve tang u Syiem marwei, hynrei kan serve na ka bynta ka interest jong ki khun ki hajar jong ka hima Maharam hi baroh kawei. Te da kaba burom eh i Bah John, i ba dei i Batesi, i nongthoh khubor jong ka dong ka thaiñ, bad kumjuh ruh ïa phi ki panelist kiba ïa shim bynta ïa kane ka mat kaba dei bad ka hima Maharam ka jong ngi, bad kumjuh ruh ïa baroh ki member kiba ïa don lang ha kane ka sngi kaba mynta. Te ka kyrteng ka jong nga dei Bah Lam Bokstar Marwein, ba dei president jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement. Te nga kwah ban buh ïa kawei ka jingkylli ha phi ki panelist ba balei ba ki syiem lane u myntri jong ka shnong, ki lyngdoh jong ka kur, ki don ha ki shnong ki thaw ban synshar ïa ka shnong ka thaw, bad ki khlem ïoh ïa kata ka atiar kaba dei bad u syiem, ba ïa kino kino ki bill kiba wanrah ha ka hima ka jong ngi, ngi ïohi tang ïa ka Act. Hynrei ngim ïohi pat ïa kata ka aiñ riew ïa kaba ngi khot ma ngi ki Khasi, ha ka ktien phareng ki ong ka bill, ban wanrah sha ki paidbah nongshong shnong jong ha man la kawei pa kawei ka shnong kaba hap hapoh jong ka hima Maharam. Hynrei kyndit ma ngi ki khun ki hajar jong ki shnong ki thaw, ngi i syndet ba ka Act ka treikam ha ka hima Maharam ka jong ngi. Bad kaba ar ka dei ha ka rule, ha ka Maharam rule kaba 9 bad ka rule kaba 9, ka kdew hangne ka ong, ka ong kumne, ka batai shaphang ka jingsynshar ïa ka khyndew land lane ïa ka administration. Ka jingkylli ka long, mano ba la ai bor ïa ki Garo, ki Hajong, ki Hyndai bad ïa ki khyllah jait ba kin kam trai duh syndon ïa ka pata bad ïa ka khyndew, ïa ka khyndew ka hima, da kaba ki la shim syndon da ka paka ban shna da ki ïing ki sem, ki building ha ka hima ka jong ngi. Hato ka hima ka jong ngi ka dang lah mo ban kam trai ïa kane ka khyndew ka jong ngi, jong ka hima? Bad kaba khadduh ka long ka jingkylli, balei bad nga ïohsngew na ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi nangtei napoh border ka long ba la wan thew da ki nongtrei jong u Syiem ïa ki khyndew kiba hap ha ki jaka rep jong ki nongrep kiba dei ki khun ki hajar jong ka hima. Bad nga ïohsngew ruh ïa ki nongrep ruh la thmu ban hap ban phah siew noh da ka pata. Tang kita, khublei shibun. Ka jingkylli ïa u samla rangbah long ba kaba ïadei ryngkat bad ka jingmih jong kane ka Act, ka aiñ, namar hooid ka long bishar ba ka mih shuwa ka bill, te ynda la dep ka bill, ynda la assent Governor, bad ka la ka Act. Hynrei kane ka long ba ka dei ka kam kaba ka la ïaid la 19 snem mynta. Naduh 2006 haduh 2025 mynta, 19 snem. Te ban ong ba nang ïa shu phylla mynta ban kylli ba balei ka mih kata 2006, kata Act 2006. Te nga sngew ba lehse kam dei shuh ka por ban ïa kylli mynta. Kumba la ïakren kita ki para panelist hangne ka long ba ka dei pynban ban ong ba ka la dei ka por ba ka la slem eh ban ïa amend noh lane ban ïa pynthymmai noh, kata pynban ka dei. Nga shu ban pdiang ïa kata. Hynrei sa kawei ka jingkylli to kaba mih ba shaphang kata ki Garo, ki Hajong, ki Mandai kiba shong hapoh border. Ka jingtip jong ngi ka long ba ki dei ki Garo khamtam ki Hajong ki dei ki nongïada ïa ka border jong ka Hima Maharam. Naduh hyndai kano pateng, la bun pateng briew ki la don hangto kum ki trai shnong lane ki nongseng ïa ki shnong ka thaw shatai hapoh border, ki nongïada. Bad lymda ki don kito kiba la ithuh da ka hima da u Syiem ïa kito ki shnong baroh hangto ka long ba lehse kynjin da la dang ïa syllok, ïa leh paralok bad ki nong Bangladesh. Hynrei naduh ba la recognize da ka hima, ka mat hor kit hor dang kim leit shuh ban ïa syllok bad no bad no ruh, ki la sah hapoh ka Hima Maharam. Bad kata kam dei kaba jia ta ka por jong nga mynta, hynrei ngi shu bud ïa kaei kaba la pynlong, la pynskhem da ki bun pateng syiem mynshuwa. Bad na la jong ngi te u rangbah shnong lane u nongsynshar jong ka shnong ha kito ki thaiñ ka long i buh u mulor, ithuh u mulor. Te kaei ka jingkylli shaphang ka jingai pata lane ka jingong ki la long trai noh ma ki, kam don nongrim ka pata namar ba phi pule kan don jong ka pata ka long ba ka pata jong ki khun ki hajar i buh 5 snem. Ka mat hadien 5 snem ki shu wan renew, wan pynthymmai. Namar ba kam ju thikna ka jingïabat jaka, ïabat khyndew rep stage hapoh border. Ki don mynta pa 2 snem 3 snem ki la ïeh noh noh. Namar ki ïa phet shwei shwei. Te ïa kito ki rayot pat kaba ngi ong, ki Garo, ki Hajong, ki Mandai, ka pata kaba 3 snem. Tang 3 snem. 5 snem khun hajar bad 3 snem ki rayot. Ka mat da la kut kato ka 3 snem, ka mat kim don hok shuh lada kim wan pynthymmai. Te hynrei ka don ka jingkylli kaba lehse kam shym mih u samla rangbah, hynrei kaba la mih ha ki media ruh ban ong ba ki la ïoh lad ban leit bynda sha ki bank, sha ki sorkar, ban la register tai. Nga kwah ban ong ba kaban register ïa tu ki khyndew ki shyiap da ki khun hajar lane da ki rayot ka long ba ka hima ngi la khang lypa ïa kata. Ngi la buh lypa kyndon ha ka patta ba ngin ym shah. Ïa kata ka patta ym lah ban register shabar. Ka mut tang ban wan renew hapoh ka hima. Hynrei ïa kaba ïa pan grant, ba ïa pan loan, ïa kata te ka long temporary beit, te lai snem ba nga la buh ba ki don hok. Ngim lah ban len ïa ka hok jong long briew man briew, ba ki don ka hok ki dong India te. Hynrei kaei kaba ngi buh ka long ba ngi ai da ka NOC, ka no objection certificate, ïa kito kiba wan apply loan, apply grant, ba katkum ka kyndon ba la buh patta ba ki dei pynburom beit ïa kato, dei pyntreikam beit ïa kato. Lada pynkheiñ ïa ka kyndon jong kato ka patta, ka mut kam treikam shuh ka NOC, kam treikam. Ka mut ka la kut kato ka patta ruh. Te ita ïa shai ba khyndiat. Te na ka liang jong nga, ka kyrteng jong nga ka dei Bah Chinese Star Wanniang. Hooid, ïa ka jingshisha phi la invite, phi la khot ïa ngi kum u president jong ka HNYF, Hynñiewtrep National Youth Front jong ka South West Khasi Hills District. Bad ngi wan ïa ka ban sngap ha kane ka por na ka bynta kane ka rynsan ïathir ha kane ka por kaba mynta. Bad ha nga na ka liang jong nga ha kane ka por mynta nga don tang khyndiat ki jingkylli na ka liang jong ki panelist kiba kin sa ai bad ki long kiba suk bad kiba jem. Bad ha kane ka por mynta kaba nyngkong ka long ba balei ba ngi ïohsngew ha kane ka por kaba mynta ka long ba balei la pynjah noh ïa kata ka Raid Phra Kynbat. Bad ka jingkylli ka long balei bad kaei ka daw ba ïoh lehse kine kiba dang don ruh lada kane ka jah bad kine kiba dang don ruh hadien ki sa jah. Bad kaba ar ka long ba hato na ka liang jong ki, nga lah ban ong ba na ka liang jong u Syiem Donburom, ha ka por ba phi ai ka sanad ha ki myntri jong ki shnong kiba pher kiba pher, phi lah ne em ïa ka ban pynai lang ïa kito ki aiñ ki kanun ba khnang ba ki paidbah jong ki shnong lane ki khun ki hajar jong ka hima hi baroh kawei ba kin tip ba kane ka aiñ ka don kumne hapoh jong ka hima maharam ka jong ngi. Bad kaba lai ka long ba shu buh noh lada na ka liang jong u Syiem u don ka jingleh bakla lane u don ka jingleh kaba kham leh donbor. Ka long ba hato ki myntri haei ba kin lah ban leit ban ujor lane haei ba ki lah ban leit ban mudui. Kine ki lai tylli kiba nga na ka liang jong nga ha kane ka por kaba mynta nga buh hapdeng jong phi ba phin ai ïa ka jingbatai kiba shai kaba na ka liang jong ngi ruh ngin sngewthuh bad ba ngi ruh ngin sngewhun. Khublei shibun. Kaba wei ka long shaphang kata ka ïong ka Ri Hynñiew Kynbat kumno. Hi ïa kata namar ba ha ka por jong nga kam shym don record ei ei ba lah ban ïakren ïa kum kata. Te ka long kaba eh ba ngan batai pynbatai kata hi. Ba dum sngewbha ei namar ba 35 snem la ïa dap mynta. Ha ka kam ba nga shong hapoh ka office kum ka khet hima kam don record ei ei kum kita. Te kata ka jubab ïa ka number wei. Ka number ar shaphang ka ki sanad jong ki myntri. Myntri shnong, ki rangbah shnong. Ka long ba kam dei tang ka sanad. La buh ïa ka kyndon ka sanad. Ba u myntri haba la ïoh ïa ka sanad ka mut u dei ban pule ha khmat dorbar shnong. Ba ka shnong baroh kan tip ïa te kyndon ba la ai da ka hima ïa ka jingtreikam jong u myntri. Dei ta kata ka kine ki act kine ki rules baroh ngi la ai copy ha ki rangbah shnong ha myntri. Man kawei kawei ha ka por ba ngi ai sanad. Ba ki dei ban wan pule ban wan batai wan pynshai ha ki shnong, dorbar shnong. Khnang ba kin long aware baroh ki shnong ki thaw baroh ba kam don ka jingbuhrieh hangno hangno ruh. Hynrei ngi ïakren ngi ïatreikam, ka long transparent da kaba shai. Mo, na shu. Hello. To, khyndiat ban jubab ïa kaei kaba i Bah Syiem la ïeh ha ngi. Te kaba dei bad kaba i la ong ba don kano kano ka jingleh tam, ka jingleh lait ka jong u Syiem, hano yn complain, hano yn dorkhas. Te kata te ka la kdew lypa ha ka Act ba ka dorbar hima bad kata ka long i don u secretary jong ka hima. Ka ïa lypa u secretary jong ka hima. Te ki la don kiba la jia kumta bad ka hima ka lum ïa ka jingshong dorbar jong ka hima. Bad nangta ki sa jied ïa kano kano ka committee, kaba kata committee ka sa study ïa kita ki kam. Bad lada ka shem ba ka long kumno kumno ruh ka sa ai ïa ka report haduh ka District Council ruh. To khyndiat namar ba kato kaba nga ong ba ka jah kato ka ïunei. Te nga shu kwah ban ong namar ba mynta ka mih mo, haba ka don ka jingmih te ngi ruh ngi don ka jingkylli. Te ka long ba halor kata ka da ba na ka liang jong nga nga kwah hi ban ong ban kwah ban pan jingshai lane ban kylli jingshai ba na ka liang jong u Syiem hooid u la ong ïa kata ba ngam don ka record kaba biang te hynrei kiwei kiwei ïoh lehse ki don da kiwei pat ki record kiba lah ban don. Te ki lah ban ai jubab sa kiwei pat ki panelist kiba lah ban pynshai ïa ngi ha kane ka por kaba mynta. Haba dei ba ji ai patan. To sngewbha kylli biang. Bah Shining. Kato kaba ong ba ka jah noh kato ka dei kato ka Raid Phra Kynbat dei mynne biang. Te kato nga kwah ban kylli ba balei ba ka jah phi, balei ba ka jah. Namar ba ïoh lehse nga tieng, nga tieng kine kiba dang don mynta ruh hadien kin sa jah. Balei ba ka jah kato? Namar haba ka mih hangne ha ka rynsan ïathir nga donkam ruh ban tip ba balei ba ka jah. Te ïoh lehse hadien kine kiba dang don ïoh lehse ki lah ban jah. To haba dei ba kata ka jingkylli mo. Te ngi la ïohsngew mynne ba balei ba na ka liang ka jong nga nga kwah ban ong hangne ba dei ban wanrah ïa ka jingpynkylla ïa ka Maharam Act. Ka daw hi ka long ba nalor ba ka la ïaid lait ïa ki riti ki dustur kaba nyngkong, nalor ba ka la ïaid lait ïa ka bor ka ikhtiar jong ki myntri jong ki lyngdoh, nalor ba ka la ïaid long ba ka la omit noh ïa ki bynta kiba donkam haba dei bad kine ki raid kiba don hapoh jong ka hima Maharam. Ngi ïohsngew mynne hooid nga mynne nga kren haba dei bad ka War Phra Kynbat mo. Te kane ka War Phra Kynbat kumba ong mynne ka mut ka dei ba ha jingshisha uba peit ïa kata ka War Phra Kynbat u dei u Basan. Ka mut jong ka kur Sangleiñ. Bad kine kita don la ka jong ka jong ka la ka long ha ki jingpynïaid shnong, la ka long ha kiwei kiwei bynta ka long ki don la ka jong ka jong ka bynta kaba long ba kaba ïadei bad kaba ïahap kaba kum ka riti ka dustur ka jong ki. Te kaba sngewsih pat ka long ba hadien ba la shna ïa kane ka Maharam Act ka long ba kam shym la don ka consultation, kam shym la don ka jingpyntip, ka jingïasyllok ïa kine ki shnong kiba hap hapoh jong kata ka Raid War Phra Kynbat. Bad ngi ïohsngew mynne ruh haba dei bad ka Saw Symper. Hooid ngam lah ban, ngam kwah ban kren kaei kaba jia Saw Symper. Hynrei nga kwah ban ong ba ha kane ka amendment dei ban pynkylla biang, kylla biang ïa kita ki riti ki dustur kiba don hapoh jong kato ka War Phra Kynbat kaba long synshar lane la peit la khmih da u Basan da Mawleng. Bad kumjuh ruh dei ban peit bniah namar mynta ngi ong ki don ka Raid Balad Ranikor mynta ter ter. Dei ban peit bniah ruh haba dei bad kita ki bynta ban wanrah ha ka amendment khnang ba kumba ong mynne ka Sixth Schedule ka wan nangta ban preserve ïa ka cultural identity, ban ïada ki riti ki dustur, ki riti synshar trai ri. Te ka mut ba kane ka aiñ dei ban shna kata rukom ba ka dei ban leh ïa kata, ba ka dei ban lah ban wanrah ïa ka amendment ba khnang ba kan pynneh ïa kata ka riti synshar trai ri kumba dei ban long hapoh jong ka hima Maharam. Te haba dei bad nga ïohsngew mynne haba dei bad kato ka jingujor, ka jingujor sha u Syiem pat. Ngi ïa poi sha ka section 5 jong kane ka Maharam Act 2006. Hooid ka dei ka jingshisha section 5 ka mut ka ong kumno ba hooid ka don katto katne kyndon, kaba ong mynne ki don katto katne kyndon, hynrei kam long kiba wei ki hima kaba ong ba don nombar 1 nombar 2, kiba bun bha ki kyndon ba lah ban weng ïa u Syiem. Hynrei kane ka long ba kane ka kyndon, kane section 5 ka mut kam shym kdew shai haba kumno yn lah ban weng ïa u Syiem. Kata kawei. Bad nalor kata, lada don ka jingcomplain pyrshah ïa u Syiem, lah tang ban trei ban lyngdoh, khun hajar ym lah ban leh ei ei. Te nga sngew ban dei wanrah ba u khun hajar ha kane ka provision jong kane ka aiñ dei ban ai lad u khun hajar ba lada u wanrah ïa kata ka ujor pyrshah ïa u Syiem, lada ki jingujor ki long kiba shongnia. Kata kawei. Dei ban ai bor kynthup ïa u khun hajar. Sa kawei pat ka long ba ha kane ka section 5 bad ha ka jong ka Maharam Act 2006 bad ha ka rule 12 jong ka Maharam Rules 2009, ka ong ba ïa kano kano ka jingujor pyrshah ïa u Syiem dei ban wanrah ïa ka jingtip bad ka jingïohi sha ka dorbar hima. Kaei ka dorbar hima? Mano u khlieh jong ka dorbar hima? Dei u Syiem. Shu buh u syiem u leh ka kam ba be-aiñ. Ngam ong i Pa'im Nian da kaba burom. Kiwei kiwei syiem ba wan hadien ruh. Ki leh ïano ïano ka kam kaba be-aiñ, ki leh ïano ka kam kaba long palat lane kaba long khñiot tang ïa u khun hajar. Hap u George ka Dorbar Hima ba la khlieh da u syiem. Tuh u syiem, to da ka burom, wat sa uei ym dei ba nga ong. Lada jia tuh u syiem, hap complain ïa u syiem ba u tuh. Lada leh bakla u syiem, hap complain ïa u syiem ba u leh bakla kumta. Te kane ka long kaei kaei kaba donkam ban pynbeit. Namar lada ngi peit kumba nga ong mynne. Namar ba hangne la thoh ba ïa kano kano jingpyrshah ïa u syiem dei ban rah sha ka jingïohtip, jingtip bad jingïohi jong ka Dorbar Hima. Kawei ka provision nga kwah ban ong ba dei ban insert ha kane ka section 5. Dei ban insert ïa ka subsection ha ka jingsngew jong nga, kaban ong ba lada don kano kano ka serious allegation ïa u syiem, bad dei ban thung da ka inquiry. Bad katba kata ka pending inquiry ka dang don, ka long ba dei ban suspend sha u syiem, ka dei ban, ka don ka bor kaba lah ban suspend sha u syiem. La ka long ba ka dei ban don kata ka check and balance hapdeng ka Council of San Lyngdoh bad ki myntri ïa u syiem ne la ka long ka District Council. Ka mut ba ka dei ban lah ban, katba dang leh inquiry, ka mut dei ban suspend sha u syiem. Namar balei? Mynta lada ka don ka jingujor ïa u syiem, la don kata ka committee, u syiem shu suspend, un ïaleh ban interfere beit ïa kata ka committee ba la thung Dorbar Hima. Hynrei lada ngi kwah ba kan long khuid, ka long ba dei ban don kawei ka bor, la ka long ka District Council, la ka long kano kano Council San Lyngdoh lane ki myntri, ba haba kum kata ka pending, ka inquiry kaba dang pending, ba dang long pending, kaba dang sahteng, dei ban suspend sha u syiem. Kata ka dei ka provision lane ka subsection kaba nga sngew ba ka donkam bha ban don hapoh jong kane ka section 5 jong ka Maram Act 2006. Haba nga sngap ïa kane ka jingïathir naduh ba sdang haduh mynta ma, ngi sngew ban ai burom ïa u syiem bad Dorbar Hima kiba la lah ban wanrah ïa ka Maram Act 2003, 2006 bad ïa ka rule 2009. Te hynrei ynda ngi sngap bha, ngi lap ba ka 2006 Act bad ka 2009 rule ki dang duna. Te ngi donkam ban amend khnang ba kine kiei kiei kiba ngi ïathir mynta ngin ïoh ban amend. Te ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli, mano ban amend lane kiba dei ban amend ïa kane ka Maharam Act, khnang ba ngin ïoh lad, mo, kum ki paidbah, kum ki khun ki hajar ban ïa ai jingmut lem sha kata ka ban amend ïa ka Maharam Act. Kumba ki paidbah nga sngewthuh hangne ki donkam ban amend ïa kane ka Act namar ka don ka jingduna, ka jingtam, khnang ba kan beit noh nangne shakhmat. Khublei shibun. Sngewbha ban jubab ban pynshai ïa ka jingkylli jong u rangbah hangtai, long ba hi naduh mynne lada kynmaw kaei ba nga la batai shai ha ka amendment, ka first amendment jong ka Act 2006 bad ka second amendment. Ka namar ka amendment ka mut ban pynkylla, ban pynbha, ban pyn-add lane ban weng noh ïa kano kano kyndon, ka mut ka dei ka jong no kata. Kam dei ka jong kiwei pat ki hima, ka dei jong Hima Maharam. Ban ïakren ka Act jong Hima Maharam. Namar kata, ka dei ban ïaid lyngba ki trai. Ki trai ka mut ka Dorbar Hima. Te lada ka Dorbar Hima ka la pass, ka la shu biang noh ha dong, kan phah sha Council ban amend ïa kata. Ban pynskhem ïa kata ka amendment ba la recommend da ka Dorbar Hima. Te hynrei namar ba kaba ïadei ryngkat bad, kwah pynshai khyndiat ba shaphang kata ka jingcomplain syiem, namar to ki la sngewthuh hi ba, no, ba ym dei ïa u syiem ba mynta ne dei kiwei wei ruh, ym lei lei, dei nga ym lei lei, te hynrei ka long ngi ïakren ïa ka lynti ïa ki shisha. Bad kata ka long ba haba ka la ïaid, trai forward man ki la ïa tip hi kaei kaba mano ba pynïaid ïa kata Dorbar Hima haba ka da wan ka complain pyrshah ïa nga. Ym dei ma nga, ka Dorbar Hima la pynïaid da ki myntri. Da Lyngdoh da Myntri ba ki ïathung para ma ki u senior Myntri ban pynïaid ïa kata ka dorbar, ban sngap ïa kata ka jingujor pyrshah u Syiem. Kata ka la ïaid bad ka jingtip jong nga ka long ba ïa kaei kaba ki la dep rai, lane ki la dep inquiry, ki la dep tohkit na hardong, ïa kata ka report ki la dep phah sha District Council. Hynrei tip ka District Council ka leh kumno ka long kumno, ban tip namar ba ka dei kawei pat ka authority kaba ngim lah ban, ngim don bor ei ban ong ei. Ka shong ka District Council ban leh. Ita i dei jingpynshai jong nga mo, kam dei nga ban chair ïa kata ka meeting, ïa kata ka dorbar. Dei kiwei pat. Namar nga la dei ba la shah complain kumno nga don hok ban chair lane ban pynïaid ïa kata ka dorbar hi. Ta. To. Lada ngi peit katkum ki jingthoh, lada ngi sngap ha ka jingthoh, ka long ba hooid i Syiem i ong ba shu buh ka don jingujor ym pynïaid u Syiem. Theoretically te ka long ka biang. Practically nga kren mynne ba balei ba donkam ban wanrah ïa ka subsection kaba ong ba lada don ka serious allegation dei ban suspend sha u Syiem kaba ka inquiry ka dang long pending. Namar balei ngin ym practically ka mut ba ngin ym lah lait ba kata ka kynhun, kata ka committee ba kan shah interfere ha uta u Syiem. Hooid, theoretically te ban ïakren jingthoh te ka biang. Hynrei practically kan ym lah ban long kata, namar kata donkam ban wanrah ïa kata ka subsection kaban ong ba ka dei ban don ka bor, la ka dei ka District Council, la ka dei hadien ba la pynkup bor ïa ki Myntri bad ki Lyngdoh ba kin long kiba, kita kiba lah ban check and balance ïa u Syiem ba lane ka District Council, kita ki dei ban lah ban suspend katba ka pending, katba inquiry ka dang long pending. To, ngan jubab nga khyndiat. Hi mynne naduh mynne naduh ba sdang ngi la ong ba kane ka Act long, ka dei ka Act kaba biang, hynrei ka don ram, ka don ka jingduna bad ka don ka jingtam. Ngi don tang ar tylli ki lynti. Kawei ka dei ba ngi hap ban kyrpad na ka liang jong ngi baroh kum ki khun ki hajar jong ki hima ïa ka dorbar hima ba sngewbha ban amend ïa kane ka Act. Kaba ar, lada jia ba kam lah leh ei ei, ngin hap leit sha court, ngi challenge ba ki don ki flaw. Tang kata. Ba ka order jong ka court ruh ka lah ban, ki hap ban leh ïa kata. Namar kata kaba donkam. Te nga shu ong tang kane kata, tang kine ki ar tylli ki lynti, nyngkong ngi hap leit sha ka dorbar hima, kyrpad ïa ka dorbar hima ba kan leh ïa kane kaba donkam, namar ba ki bun ki jingduna. Kaba ar ka long ba ngi lah ban leit sha court, challenge na ka bynta ki jingduna kita baroh. Hello, nga sngew ïa kata ka jingkren jong samla. Kaei kaba ngi ïa ktien ngi ïa slok hangne baroh na ka bynta ka jingbha jong ka hima ryngkat ki myntri, bad syiem, rymbrum bad ki lyngdoh ban ïa pynbha. Te hynrei nga sngew ba ka lynti kaba ïaid kaba beit da kano kano ka lynti lyngba ka channel ka mut ka dei ka proportional lane ngi ong ka dei ka hima. Lada ngi ïaid ïa kata ngin ïaid da lynti jong ka hima bad ka ban ong ban ïa poi shuwa ban leit sha kata ka court namar ngi sngewthuh. Ngi sngewthuh hangne ba ki dang don ki jingduna kiba bun hangne bad ki da don kiba kiei kiei kiba ki donkam ban pynbeit. Lada phi leit direct sha court, lada ka squash ïa ka Act, nga sngew ba kata ngam ïahap. Lada ka shah squash ïa ka Act ngam ïahap. Ta ka daw ngi sngewdonkam kumba la ai jingmut na ki myntri bad na u syiem bad na baroh. Ngi sngewdonkam ban ong ba ngi hap ba ong ma phi ruh, ngi hap ban pynbeit ïa ka Act lyngba kane ka proportional kaba don ke. Na ka liang ka jong nga, nga dei na shnong nangtei na Sakwang, dei shnong ko Rengap, dei trai shnong nangtu, te da kaba burom eh, te dei shnong trai nangtei na poh Sakwang, te nga sngew shu mynne ba ong ko Rengap nangtei poh Sakwang, da sngewtynnat. Bad shisha bad nga ïohsngew bad nga don ka jingtip nangtei poh shnong ruh ba don ko Rengap, te ka buh tang kane kawei ka jingkylli hapdeng jong phi ba ïohsngew mynne ba ta ki hajong, ki Garo hangtei poh border, ki shong ki sah hangtei, te hapoh jong ka jaka jong ka hima, te ngi sngew ba mynne ong ngi shim da ka khajna ne da kano kano ka rukom, leh na ka liang jong u syiem, na liang jong ka hima, hynrei hato lashai lashisngi lada kito ki bym dei ki trai u Khasi u Khara ne u trai ba dei na poh jong ka hima. Te na kito ki briew ba dei ki bym dei ki Khasi, ki shong ki sah hangto, ïoh lehse ngi thaw da kano ka lad ka lynti ne da kano ka rukom ba ïoh lehse lashai shisngi ka hima ka donkam ïa kito ki jaka hangto, ba ïoh lehse mynta kitei ki building, kitei ki ïing ki paki ki dulan, te da kano ka lad na ka liang jong ka hima lehse Ka hima kan knieh ïa kito ki jaka na ha kano ka por ba ka donkam, ba ka donkam ki khun ki raiat hapoh jong ka hima ban shim ba khnang ba kito ki briew kiba shong hangtei hapoh jong ki bym dei ki Khasi, kitei ki ïing ki building, da kano ka lad ba ngin shim ngin knieh noh ïa kito ki jaka. Ka long kumne mo. Kito ki raiat, ki Hajong, ki Mandai, ki Garo, kumba nga la ong ka long ki la shong hangto bun pateng syiem. Bad ki dei ki nong India, nga la shu ong in general. Ki nong India ba ki biang ha ki don naduh hadong kum ki trai shnong. Te ka mat lehse kam pat don ka aiñ hapoh ka hima ban ong ba lane la phi tyrwa ban amend noh ïa ka aiñ ban ong ba ïa kito kin buh kyndon noh, yn sa beh noh ïa kita ki briew ruh. Ka shong ha phi te hynrei na ka liang jong ngi ym pat buh kyndon ei ei kumta ha kine ki rule ne ki acts. Te ngi shim ki dei ki nongshong shnong. Bad ïa kata ka jingong ba ki sa tei ki ïing paki dulan de bapli de na pdeng kiba duk de ki dei ba duk tam kito ba shong hapoh border. Kita ki Garo ki Hajong ïa i thaw tang ki ïing trep tang ki ïing skum. Ki tang ki ïing tin ruh mynta ka la kham ïoh namar ba la wan ai kren da ki MLA ki MDC. Hynrei por bym pat don kata te i trep suda. Te i shu kwah ban jubab te ta kum ïa ki jingshisha ban shu pynshai phi mo. To khublei shibun. Yes, khyndiat khyndiat. Da kaba burom ïa phi baroh ki audience ba journalist. Nga trai ka dei ka jingkylli kaba khadduh namar ba ka por ka la ïaid ka la jrong te. To sa tang ar ngut sha mo, sa tang ar ngut. Slem re. To nga sngewbha ban ai khublei baroh to i nongpynshai bad i panelist baroh. Baroh i mane wan lum ne baroh. Te ka jingkylli jong nga ka long ba haba ïadei ka jingai pata. Te hapoh ka rule ne ka act ka la en lypa ba ka jingai pata ka dei ban ïoh recommend ryngkat na u Myntri Shnong mo, namar ba phi ong ne hapoh ka rule ne ka act phi. Te hynrei kaei kaba bad ka jingdon ryngkat bad kito ki trai jaka. Te kaba sngewsih ka long ba balei na ka liang ka dorbar hima lane phi buh ïa ki officer in charge bad phi thom la ka thom da ka bor ïa ki myntri. Namar ba phi ai pata khlem ka jingkhot lang ïa ki myntri ban leit peit ïa ka jaka bad ban shim recommend na ka liang jong ki myntri shnong. Te phi la buh ïa ki myntri ba ki don ki dorbar shnong, hangta phi dei ban leh ïa kata, hynrei phim shym la leh. Te ka jingmih hapoh border nga dei na poh Pukro, ka jingmih barabor namar ba na ka liang ka office jong Syiem ki shu ai pata beit, ki shu leit thew beit ïa ki jaka ïa ki Khasi ki bym pat don pata. Te kane nga sngew ba na ka liang hima kam dei ban shu leh thombor na katu rukom. Te ba ngi kane ka act ba ngi ïa kren ka dei ka ngi kren riti dustur, te ka mih riti dustur kaba ïadei, nga i mo, ba ïadei ban thung syiem te ka long ba lifetime. Te kane ka long shisha ka dei kaba ong ba ka dei ka, ngi kren riti dustur. Hynrei bad haba ïadei pat ki dorbar shnong ngam shym i ei ba phin pynkup bor ïa ki dorbar shnong. Te nga sngew ban ai nuksa kaei kaba nga sah Shillong. Ki dorbar shnong ki ïoh ïa ka bor namar ban peit ïa ka pud sawdong shnong, te ki don ka hok ba ki la ai bor ruh ban ai pata ha kiwei pat ki hima ki long kumta. Te hynrei ha hima jong ngi, nga sngew ban ong tang iwei ban ai NOC namar ban pynïeng tawar ruh ka hima ka tuklar. Te kum kine sngewbha hima nai pyni bor palat. Te kaba lai nga sngew ban kylli phi ba haba ïadei bad ki mo ka jingainguh syiem. Te nga sha ki Khasi jong ngi ka shong ha u khun hajar ban ainguh syiem katno. Te kaei kaba ngi sngewsih ka long kaba ngi ïohi ha por ba ngi wad trei ka surok to leit na poh 18 bad Ranikor. Bad balei bad na ka liang ka hima ba shu ai ïa ki khun ki hajar kiba dei ki Khasi kiba shu ai tang 25% na ka 100. Te kane ka long ba ka hima nga sngew kam ïahap kane ka jingleh jong ka hima. Te ngam tip kata ka la don lypa ta ka act jong ka hima ne ta ka daw ba phi sa leh la ka leh kine. Te nga sngew ban ong ba ka hima kam dei ban shu thombor kumne. Te ngi i ba kiwei ki hima kim shym leh ïa ki para Khasi kumne. Don teng teng ki hima ki shim para 50%, ai u trai 50% ïa uba la sumar ïa jaka, bad ïa phi ki hima 50. Te nga sngew kumba ka trai pon ban kren hynrei wa ka por ka shah rat te khublei shibun. Te kwah ban jubab lyngkot ïa kata ka jingkylli jong u rangbah na tai Pukro. Ka long ta kane ba Shaphang kata jong ban leh donbor lane knieh dubor lane kata ba ngi buh na la ki hima ïa u Myntri in charge jong border. Te kata te ka dei ka policy treikam jong ka dorbar hima jong ka hima, ym lah ban ïa ei. Kata ban ong ban recommend da ki rangbah shnong ruh kam shym don provision hangno hangno ha ka Act lane ki rules. Te kata ka mut ba don kano kano complaint ka mut ba ka dei ban long da ka jingthoh, kam dei ban shu kren hangne hapoh ka panel discussion, dei ban long da ka jingthoh ïa ka complaint. Dari ba, ma, ale ong phi ong registration any land use of land holding certificate, no objection certificate within Syiemship must be done after causing a spot inquiry authority of shall written recommendation of the Myntri, which is the land suited present of the landowner. The same dorbar shall be application issue the certificate basis. Te ban ai certificate. Te kane ba phi leh. Phi long phi. Phi ong na liang phi. Ni Myntri in charge jong phi an ni. Te bubon ba phi ai pata ïa ki khamtam eh bu dei hapoh shnong Khasi mo, nga kren ri shnong bu dei ri Khasi. Bu shnong Khasi ba phi ai pata. Phi dei ai sha phi la ong la ni ba ong ba phi dei ban ïoh ban en ryngkat u Myntri. Ban to kaba burom, kaba burom ïa kata nga sngew ba kane ka la lait na ka jingïakren jong ngi kaba dei bad ka Maram Act. Te nga sngew ba kane ngin ïakren ha kawei ka por. Te to lada don ba ai jingkylli. To khyndiat haba dei ba kata mo. Haba dei ba kata. Te nga shu kwah ban ong kumne, nga shu kwah ban ong kumne. Ba hooid ha ka Maram Act 2006 kam don. Hynrei ka don ha kane ka Maharam Rules, Maharam Rules 2009. Te kaba nga kwah ban ong, kaei kaba nga kwah ban ong hangne ka long ba kane ka Maharam Rules ka long ultra vires. Haba ong ultra vires ka mut ka long beyond power. Kaei kaba nga sngewthuh ka long haba shna ïa ka rules ka dei ban bud, ka dei ban ïaid ka mut katkum ka Principal Act lane katkum kane ka Maharam Act 2006. Haba ka Maharam Act ka ong ïaid shakhmat, ka Maharam Rules kam dei ban ong phai sha kadiang, phai sha kamon, ïaid hadien ne phai shadien. Kaei kaba nga la, kaei kaba ngi lap lane ngi peit hangne ka long ba kane ka Maharam Rules, lada ngi peit ha ka Maharam Act mut ong 2006, kam shym la don kano kano ka provision haba dei bad ki village dorbar administration. Kam shym la don kata ka financial function. Kam shym la don ka land administration. Bad kam shym la don hi ruh, bad kiwei kiwei bynta. Te nga sngew ban ong ba laba kumta ka long ba kita ki rukom leh kum kane Maharam Rules ka long ba teng teng ka mut ba ngi sngew ban ong ba kata ka rukom leh ruh nga sngew ba kine ki bynta Maharam Rules kum kata ba shu ai pata, ba shu leh kulmar, ka mut nga sngew ba ong ba kim long kaba ïahap. Namar katkum ka aiñ, la ngi ïakren ha ka aiñ ka long ba, ngi ïakren ha ka aiñ ka long ba kane ka Maharam, ka rules kaba shna kaba dei ka khun jong ka Act, ka dei ban ïaid kumba ong mynne mynne, lada batai na khmat ïaid na khmat. Lait nangta lada ka tam shawei sha ar, ka mut ha ka aiñ ki ong ba ka long void lane ka long unenforceable. Lane haba ong void ka mut ka long beaiñ bad ka long ka bym lah ban pyntreikam. Te nga sngew ban ong ba ha kata ka amendment, ha kata amendment ka mut dei ban wanrah kane kine ki kyndon hapoh ei. Namar ngi i ba kumba ong mynne ka Maharam Act ka long ka la ïar palat, ka long ka bym shai. Kaba teng teng la shu interpret kulmar ha ka rules, ba don teng teng la interpret ka rules u kum ïa ki sanad ka mut ba khlem kdew ha ki section hapoh jong ka Maharam Act, hynrei la shu thoh la ka thoh ka sanad kaba ym tip ka ïoh bor na nano haba kane ka aiñ ka khlem don kaba kum kita ki kyndon. Shu kwah ban jubab ïa kata lyngkot ka long ba lada ngi wanrah ïa ka jingkynnoh ba kine ki nongthoh aiñ ki la bakla lane ki la leh kulmar, ka mut ba kam dei tang ïa ka dorbar hima, hynrei ka District Council, ïa ka DCA bad ka Governor, tang kata. Hynrei jait ba phi la ïakren naduh ba sdang ba ngi donkam ban peit pat ïa kane ka Act lane ki rules ban siap ban amend ha kata ka dur, ïa kata te nga ruh nga pdiang. Hynrei ban ong ruh pat ban phai ïa kata ban condemn ïa kiei kiei kiba la shna aiñ ne, nga sngew ka bakla bad ngam pdiang. Da kaba burom mo, Syiem, ym dei ba ong ba ngi condemn ïa phi. Ngi kdew ïa ki jingduna. Kdew ïa ki jingduna. Ka mut pat ba phi leh kumta ka mut ngi hap ban pyrshah ïa phi ba ka la ïaid kumta, ba ka la long bakla kumta kumta. Hynrei ka jingmut hi ka long ba pynsngewthuh shai. Ka long ba ka jingsngew jong nga ka long ba ngi donkam ban wanrah ïa ka amendment. Ngi la kren mynne kiba bun ki points ba ngi la kren. Ngam kwah ban pan biang namar kan shim ka por. Te nga sngewbha ong wanrah ïa ka amendment. Em, em, em. Nga donkam shu. Hello. To, khyndiat no. Ïa lehse kane ka jingkylli jong nga mynta ïa lehse ka leh ka dei ka jingkylli ba dei shai paidbah. Lah ba dei ka lait na kane ka jingïakren jong ngi mynta namar bad katkum ka jingïakren mynta ka la wan ter ter ba dei bad kata customary law. Oh law, ha. Customary law te ne kita ki act ba pher pher te. Nga sngewthuh ban wanrah ïa kata ka long ka administration kaba long ïaid beit ïaid riti. Ba bun bha mynta nga sngew ba don kiba ong ba sordar, don kiba ong rangbah shnong, don kiba ong myntri. Te nga sngewkulmar mynta khyndiat namar ba ong ba ka Maharam Act jong ngi ka long kawei ka Maharam Act kaba la pawnam kaba ong. Hynrei ban buh uniform nga shu ong ba ban buh uniform sordar lane rangbah shnong nga shai bha ne ma nga namar nga khlem pat pule da ka aiñ baroh khoit. Hynrei kwah ban pule kata. Hynrei myntri pat myntri shibun noh na shnong jong ngi ong. Ha nonglang jong ngi ong myntri shnong. Don kiba ong rangbah shnong. Te kata ka dei nga sngewbha ban ong. Te kata ka dei nga kwah ban kylli kata ka bynta namar khnang ban shai namar phi kwah ban kylli beiñ ïa nga hynrei nga kwah ïa jingshai te. Nga kwah ïa jingshai. Te kata ka dei kawei. Nangta sa kawei pat. Nga kwah ban khyndiat namar ba ngi ong mynta ïa ka dorbar kur. Ïa ki kur ki jait na liang jong u Syiem ruh la ban peit lang te ba ïa ri bad ka kur. Te ong don bun nga shu ong ba kur ha jait namar ba u Syiem u peit ïa ki kur ki khun ki raiot ki baroh khoit. Te shu ong ba namar ba hapoh ki kur bapher pher, hapoh ka hima jong ngi don la ki jong ki kur bapher pher. Ïa lehse ka dei long nga la ong ïa phi naduh ba sdang ba la ka lait wat da shu ei la ka biang te shu pdiang ïa ka jingmut. Te nga ong ne ba bun bha ki kur mynta ha ka jingkren, ha ka shongkha shongman lane ha ka jingkren shu bun ïa kata ïa lehse ka lait. To da kaba burom, da kaba burom rangbah kata ka la lait na kane ka jingkren ka jong ngi te rum kawei. To mele to. Na ka lait. Na sdang iwei to, sdang iwei mo namar ka la pam. Ko i shai tang tu kawei mynne ba. Ko ban namar ba ïa lehse rangbah shnong ong myntri shnong, na to ong sordar shnong te ko ban ïa lehse u shai kata. Ta shu ba pynshai lem ïa nga lada kiwei ki la shai shuwa shuwa ei hynrei ngam ong ngam shai. Haduh namar ba kane ka kam ka dei ba khia ba ka jingïakren ïa ka Act Hima Maram ha sha ka por ngi mo ka dei kaba donkam kaba khia ha ka por ngi duna. Te wat la ngim ïoh ban ïakren bha namar shibun ki don kiei kiei hynrei ngim ïoh ïa ka por hynrei sngewbha. Namar ka por ba la sdang mynne ka slem. Te khublei shibun ba phi la shah ïa kane ka jingkylli kaba khadduh. Bad mynne nga klet ban ai khublei ba kynpham kum u nongshai aiñ ïa i president jong ki Synjuk Rangbah Kur, Bah Bupros, bad ïa i Bah Forward, i Bah Dimik, Bah John, kyrpang ïa u Syiem, Bah Im uba long Syiem ba khathynriew jong ka hima. Nga ai khublei ïa ka jingïapynshai mynta ka sngi. Bad kaba khadduh kaba nga shu kwah ban kylli. Bad kaba long ruh ka jing ban ai jingmut ha kajuh ka por bad ïa kiba kren bad ka jingpynbha ïa ka. Ha ka section 42 ka ong ba baroh ki elector haba shuwa ban jied ïa u Syiem ki hap ïoh ïa on prior consultation with the Dorbar Shnong. I Bah Forward mynne nga sngew ïa ong ba khlem haba jied Syiem ym donkam ïa Dorbar Shnong, kaba kylla kata. Namar ha kane ka Act section 42 ka la thoh shai ba ban jied ïa u Syiem ki myntri ki hap ban ïaid ïa ki hap ban ïoh ïa ka consultation na ka Dorbar Shnong. Kata ka la don ha ka, ym dei ba khlem ïaid na Dorbar Shnong. Te ka jingmut ka jong nga hangne ka long ba lada ki electors ban shim bynta ha ka election of the Syiem on prior consultation with the Dorbar Shnong concerned. Ka jingmut ka long kumne. Lada ki rangbah shnong ki lah ban ïoh ïa ka consent na ka Dorbar Shnong haba ki jied Syiem, balei mo ha ka Act im specify ba ki lah ruh ban ïoh ïa ka consent na ka Dorbar Shnong ha ka policy making. Haba ngi wanrah ïa ki aiñ kiba long major policy making hapoh ka Dorbar Hima, balei ba ki Dorbar Shnong ruh kim ïoh ïa kajuh ka on prior consultation of the Dorbar Shnong. Namar lada ban jied Syiem ki hap consent ïa ka shnong ban wanrah ïa ki policy making jong ka Dorbar Hima ruh ki dei ban ïoh shuwa ïa ka consent jong ka Dorbar Shnong. Khublei shibun. I ban ym ïa sngewthuh nga kwah ban jubab ïa ka jingkylli nangta, ba kordor. Ka long hapoh ka hima jong ngi, ngi don saw kyrdan ki rangbah shnong, ki rangbah kur. Wei u lyngdoh kur. Ba ar u myntri jong ka shnong. Ba lai u rangbah shnong. Ba saw u mulor jong ki shnong Garo, shnong Hajong. Kita saw kyrdan ki don. Te ki don ka jong ka jong ka bor treikam. Te kaei kaba kylli na tai, ba Wahlamwak ka long ba shaphang kata ka bor jong ka ban complain he ban thung syiem hooid. La pynshai ïa tai ka Act la don. Te kaba dei pat ïa kaba ban ïoh ïa ka recommendation na ki shnong, wa ki ong bym don bor ïa ka shnong, ka dei ba shnong, kata nga la dep batai na mynne ba ha ka Act ruh la dep ai bor, ha rules dep ai bor ïa ki myntri kaba dei u khlieh jong ka shnong. Ka mat wat ki sanad la ong da pule ha khmat dorbar shnong ïa kine ki aiñ ki Act ki rules ruh ha pule ha khmat dorbar shnong. Kata ka dei la ai bor ïa baroh, ym dei ba buhrieh na ka liang jong ka hima mo. Mynta ngin ïaid noh shakhmat namar ba ka por ka la sa tang khyndiat, ka jingdonkam ki dang bun, hynrei to ïa la kata ym lei lei ngin sa peit pat ha kawei ka por. Te mynta ngin poi noh sha kawei ka bynta kaba ka don na ka liang ka jong nga ba ngan buh biang ïa jingpynshai khyndiat khynsaiñ mo, namar na ka liang ka jong phi ki panelist ka jong nga kiba don hangne mynta ba phin ïa ai ïa ka jingmut ka jong phi ha kane ka por. Te ka jingkwah jingpan jingpynshai jong nga ka long kumne. Kaei kaba donkam ban leh ne saiñdur thymmai halor kane ka aiñ ïa ka jingïohi jong phi ba donkam ban leh noh kloi mynta? Kata ka dei kaba khadduh kaba nga kwah ban pan jingmut na phi baroh ki panelist ba phin jubab ïa kane. Te to ngi la ïoh ban ïakren kumto te ngi la sngewthuh ïa kata ka jingdonkam. Bad baroh ïa ki bynta kiba ngi donkam ba ong ba kane ka Maram Act ka dang donkam shuh ban pynkhlaiñ ïa ka. Ngim ong ba ka bakla, hynrei ba ngin pynkhlaiñ shuh ïa ka, ngin pynbit pynbiang ïa ka, te lada ka long kumta te kaba ngi ïakren ïa kane, te ngi lah ban ïakren ha ka executive dorbar bad kaba hapoi ha ka dorbar hima. Tang kata kaba ngi lah ban ïoh te ka lah lehse ban kham shim por khyndiat namar sngewbha la ïoh peit kine te ngi lah hap ban la ïa pyrkhat sani bha te tang kata. To nga ruh kumba nga la kren naduh ba sdang ba ha kano kano ka aiñ, kano ba la phi wanrah ïa ka aiñ, ngim don ka perfection. Kam don kaba long perfect ha kano kano. Ngi donkam ban amend, la ngin peit ïa kaba tam, ngin bret bad ïa kaba duna ngi hap ban thep. Bad kata ka dei khamtam eh na ka bynta nga kwah ban ong ba ïa kaba dei bad katu ki naduh ka bor jong ki lyngdoh ba kumba ngi ong naduh mynne ka permanent khamtam eh hapoh jong ka dorbar hima lane ka executive dorbar. Khnang ba ma ki ki dei ki caretaker hadien habud lada jia ïa na ka bynta ba u syiem u resign lane ïa no rukom. Khnang ba hap ban conduct ïa ka election bad kumta ter ter ban caretaker. Nangta sa kawei ka long ba na ka liang ka jong nga ka long ba nga kwah ban wanrah hangne ka long ba na ka liang ki bor jong ki, ha kaba dei bad ka bor ka iktiar jong ki rangbah shnong, ki bor ki iktiar jong ki myntri bad kumta ter ter ngi donkam ban pynkup. Ngi hap donkam ban, nangta ha kaba khadduh nga kwah ban wanrah hangne ka long ba teng teng ha kaba dei bad katu ka section kaba 5, ha kaba dei bad ka ong removal of the chief, na ka bynta ban remove na ka bynta u syiem. Te nga tharai ngin ym ïakren ïa kaba mynta, hynrei ngi ïakren what in the long ba henceforth nangne shakhmat. Nangta kaei kaba ngi donkam ka long ba ngi ha kaba dei bad ka removal jong u syiem, nga kwah ban second ïa kaei kaba ong i samla Forward Man ka long ba ngi teng teng ngi hap ban, haba ngi wanrah ïa ha kaba wanrah na ka bynta ka amendment ngi hap ban peit ba lashai lada jia ïa ka don ka complaint na ka bynta u syiem kaba long ba na ka liang jong u syiem kaei kaba dei ban leh. U da u nongshah, ym dei ba u syiem u nongshah complain kaei kaba dei ban leh. Bad na ka liang jong ka ka dei ban don kata ka jingruid lain kaei kaba dei ban leh. Kata. Te nangta kaei kaba khadduh ka long ba ngi donkam ban amend biang ïa kane ka Maram Act kumba ngi la amend naduh u snem 2010 bad 2009. Namar 2009 kumba ong ba ka dei tang na kaba leh napoh District Council, kaei kaba donkam ka long ba mynta na ka liang jong ngi kum ka hima, ka hima ki myntri, ki nongïalam jong ki shnong bapher, ki lyngdoh, ki hap ban ïashong biang ne na ka bynta ban ïatai. Bad lada ki la leh kan kham bha bad lada ki ai opinion lang na ki paidbah, khnang ba na ki khun ki hajar jong ki hima. Ta kata. Te khublei shibun Bah Pap. Te. Na ka liang jong nga sha kam don issue ban ong ïa namar ba ka jingkren ka la pura bha. La 2 kynta. Ha? 3 kynta mo, 3 kynta duna 5 minit, duna 15 minit. Te kawei ka shu ban ong ba kum u khlieh jong ka hima. Te kaei kaba phi ïakren ïa phi te ka dei lyngba jong nga ka dei ka lynti ban wan ta kata. Te kam dei ka kamram jong nga ban kyntait ïa kano kano ka jingwan. Ki jingthoh kita ba ki suggestion lade ki tyrwa batai. Nga pynïaid beit ki jingwan ïa phi ta kata. Te ba ka lynti ba dang ïaid pat te hano hano da ban ïaid te ngin sa ïa peit kita. Ïa, khublei shibun te naduh ïa u Bah Ford. Te kata nga wai ma. Sa wan kut kane ka panel discussion kane, kane ka dei jingkren ba haduh la ba long. Te na ka liang jong nga nga sngew ba rukom kloi ba mora amendment lane ka jingkla haba dei kane ka aiñ. Bad ngi sngew mynne bad ka rukom ba jingtip ka long ba ki raid kiba bun por ba wan ba maro ak arjan riew. Nangne bad shnong kan sendep kata ka jingïa consult, nangne kata ka proper consultation. Hashwa ban kham mynta kane ka aiñ ha u ka DCA lane governor. Te ka jingai jingmut na por ta ka long ba hadien ba ngi sngew shibun ki jingduna, la ka long ba te ka terms lane ka condition kane wat ka jingong syiem, ka jingshamet syiem, la ka dei ki tiar da wat sho ki lyngdoh, la ka dei kiwei kiwei pynta kiba duna hapoh jong ka aiñ. Nga sngew ba mynta dei ba mada nga kloi ka amendment, bad nga sngew ba kumba haba lut ban amend, ym dei ban shu kut tang hapoh jong ka Executive Dorbar la ki nai, lane hapoh jong ka dorbar ma kaba kynthup tang ïa ki myntri ki lyngdoh. Nga sngew ba ong ba dei ban phah ïa kata ka jingthmu, se la na ka liang ka pari pa, na ka liang jong ka power act, power act ba dei ban amend, dei ban pyntip sha ki dorbar shnong, dei ban pyntip shi khun ki hajar jong ki maram, khnang ba kin ïoh na jingmut, bad khnang ba kan ym long shuh ka jingsaknod. Balei mynta ngi kynnoh ba maram ka sor te u sien. Ka daw ka long ba namar ba kam shen nodon ka proper consultation ha ki snem ka mynshuwa. Te to ngi khmih lynti ngi don hangne u syiem, ngi don ruh hangne i ba dei president jong ka Synjuk ïa Free Shnong. Te sngewtynnat shibun ngi ïoh kane shong lang kumne. Bad ngi da khmih lynti hi ruh ba phin wanrah noh kloi ka amendment, phin phah ïa kata sha ki shnong, sha ki dorbar shnong, sha ki dorbar kur, bad shi khun ki hajar, khnang ba kin ïa ai jingmut, bad khnang ba kin ïoh ïa kata ka aiñ kaba lah ban serve, lane kaba lah ban ïarap, ban ïada, lane ban pynneh pynsah ïa kata ka riti synshar trai ri hapoh jong ki maram. Te tang kata hi ba nga kwah ban kren pynkut na por. Te khublei shibun Bah Forward, mynta kwah sa na i Bah Dingstar. Kaei ba ki kwah ban share kane por. Khublei phi baroh, ka la dei ka por kaba kut. Ym don ei ei shuh ban ong, tang kawei ban amend kata. Bad kawei ka long ba ïa kata ka bill amend ka dei ban poi sha ki sordar shnong, myntri, lyngdoh, bad ki lyngdoh kin peit lyngba ka executive dorbar shnong, tang kumta kin phah ka jingmynjur sha ka hima bad ka hima kan amend da ka bor jong u syiem bad ka District Council. Khublei shibun. Te katto ngi la ïoh shibun ki jingïakren, ki jingïatai ha kaba ïadei bad kane ka Maram Act 2006 bad ka Maram Rule 2009. Te ngi la ïoh ban ïatai, ngi la ïoh ban ïohsngew na ki panelist ka jong ngi kiba la pynshai, kiba la ïatai ïa kaei ka jingdonkam jong ka Maram Act. Te ngi la ïoh kawei ka sur bad kawei ka jingmut mynta ba ngi ïohsngew hangne ka dei ba ngin amend noh ïa kata ka bill khnang ba kan long noh ka bill kaba biang bad kabym don shuh kata ka jingduna. Te kumta nga ai khublei sa shisien ïa phi baroh ki panelist ki jong ngi, ki jong nga kiba don hangne mynta, nga ai khublei ïa phi lang baroh ki paralok kiba nga la invite ba phi la don lang ha kane ka sngi ban ïatai ïa kane ka bill ka jong ngi mynta hapoh hima Maram Act. Te nga ngeit ba kine baroh ki long hi ki jingpynsngew sha phi ki paidbah ïa kaei ka jingdonkam jong ka Maram Act bad kumno bad ka jingtreikam jong ka Maram Act. Te kane ka program jong ngi mynta ka la poi sha kaba kut. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.